Haleluia. Ki khun ki jong U Trai, ki hynmen ki para ki jong ngi ha U Trai, kumno phi long, phi shait phi khlaiñ? To ngin ai lang ka burom sha U Trai da kaba ngi ong, ïaroh ïa U Trai, lai sien. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Na ka bynta jong phi kiba la poi ha ka por kaba biang, bad kumjuh ruh na ka bynta jong phi kiba nang wan, kiba nang poi. Namar ngi tip ba ka don katto katne ka jingblock hapoh surok ha kaba ngi wan mynta. Te ngi ai khublei ruh kumjuh na ka bynta jong phi. Kumjuh ruh na ka bynta jong phi kiba nang ïasah bad ngi na ka por sha ka por. Phim shym leh noh ban mane, ban ïaroh, ban pynkhraw ïa ka kyrteng jong U Trai. Phi nang ïai peit lyngba na ki ïing ki sem ki jong phi, lyngba kane ka YouTube channel Fortunate Media Ministry. Nga ai khublei ïa phi ruh kumjuh ha ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi, U Jisu Khrist, U Nongpynim jong ngi, ha la ka sngi bad ha ki por baroh. Ha kane ka por, ha shuwa ha kaba ngin leit ban mane ban ïaroh ïa U Trai, ban ïaseng lang ka kyrteng ka jong U Trai, ngan leit ha kane ka por ban pule na ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei na ka kitab Salm, ka lynnong kaba 51, ka dkhot kaba 10. Da kaba burom lang ïa ka ktien ka jong U Blei, to ngin leit lang ban ïeng lang. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: To pynlong ka dohnud bathymmai hapoh jong nga, A U Blei, bad to pynthymmai ïa ka mynsiem kaba beit hapoh jong nga. Wat bret noh ïa nga na khmat jong me, bad wat shim noh ïa U Mynsiem Bakhuid na nga. To ai pat ha nga ïa ka jingkmen ka jingpynim jong me, bad to kyrshan ïa nga da ka mynsiem kaba kylluid. U David, kat u syiem uba don ïa kata ka nam ka burom hapoh Israel, uba don ïa ka kyrdan, hynrei um shym la ñiew ïa lade ba u long u syiem. Hynrei u kham kor, u kham kheiñ kor, u kham sngewdonkam ba kata ka jingdon ryngkat ka jong U Trai kan don bad u. U ong, to pynlong ka dohnud bathymmai hapoh jong nga. A U Blei, to pynthymmai ïa ka mynsiem kaba beit hapoh jong nga. Wat bret noh ïa nga na khmat jong me, bad wat shim noh ïa U Mynsiem Bakhuid na nga. To ai pat ha nga ïa ka jingkmen ka jingpynim jong me, bad to kyrshan ïa nga da ka mynsiem kaba kylluid. Ngin leit ïa kane ka por, shuwa ban pynkyntang ïa kane ka por, shuwa ban aiti ha U Mynsiem Bakhuid jong U Blei uban ïalam ïa ngi. Nga ngeit ba don na pdeng jong ngi ha kane ka janmiet, phi wan ha kane ka jaka da kata ka dohnud kaba kmen shisha ban ïoh, ban mane, ban ïaroh, ban pynkhraw ïa U Trai. Namar ki jingkyrkhu kiba U Blei u la teh shlei ha ka jingim jong phi iwei pa iwei. Don ruh na pdeng jong phi kiba U Blei shisha u kwah ban pynkhiah ïa phi ha kane ka miet. Phi da thrang shisha, phi don hapdeng ka jingeh jong ka jingim, phi don hapdeng ka jingpang jong ka jingshitom, hynrei ka jingdon ryngkat ka jong U Trai kan pynkhiah ïa phi ha kane ka miet. Don ruh na pdeng jong phi ha kane ka miet, lehse phi dang dei ka sien kaba nyngkong ba phi wan ha kane ka jaka. Ngi pdiang sngewbha ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu U Nongpynim jong ngi. Bad nga ngeit phi wan ha kane ka jaka, phim shym la wan da kawei ka jingmut, hynrei phi wan da kata ka dohnud kaba thrang ban mane, ban ïaroh, ban pynkhraw ïa ka kyrteng jong u, bad ban ïoh mad ïa ka jingpynim, ka jingpynthymmai, bad ba phin ïoh mad ruh ïa ka jingpynkhiah. Bad nga ngeit ka jingdon ryngkat ka jong U Trai kan ktah ïa phi, kan pynkynduh ïa phi ïa ka pop, ka hok bad ka jingbishar. Bad U Trai Jisu un pynkhiah ïa ka mynsiem jong phi, bad un pynkhiah ïa kita ki jingeh jong phi, bad un pynkhiah ïa kita ki jingpang jingshitom jong phi ha kane ka janmiet. Kumta ha kane ka por ngin leit lang ha khmat jong U Blei ban aiti noh sha u, bad ngin khot sngewbha, bad ngin pdiang sngewbha ïa U Mynsiem Bakhuid jong u hapoh jong ngi ha kane ka janmiet. Ka jingdon ryngkat ka jong U Trai kan pynkylla ïa ngi, kan pynthymmai ïa ngi ha kane ka janmiet. Ba ngin da mih na kane ka jaka, ngin ym mih kijuh ki briew, hynrei ngin mih kita ki briew kiba la kyrkhu da U Blei ha ka jingim jong ngi. To ngin ïalang khmat jong U Blei ha kane ka por. Ko Pa, ngi wan ha khmat jong me ko Pa sa shisien pat ha kane ka miet ko Pa Blei jong nga. Da ka dohnud kaba sngewnguh eh ïa me keiñ ko Pa Blei jong nga ko Pa. Me long U Blei uba la kyrkhu eh ïa ka jingim jong ngi ko Pa Blei jong nga. Ki jingbha bad ki jingisynei bad ki jingïeit jong me ko Pa ki ïai teh shlei bad ki ïai dap hapoh jong ngi ko Pa. Ngi wan sha me keiñ ko Pa Blei jong nga ko Pa. Trai, da ka dohnud kaba kmen naba ngi ïoh ban don ha ka ïing ka jong me ko Pa Blei jong nga. Ngi wan sha me keiñ ko Pa Blei jong nga ko Pa. Ban ong ko Pa ngi ainguh ïa me ko Pa Blei jong nga. Namar kiei kiei kiba khraw kiba me la leh ko Pa, kiba ngim lah shisha ban ñiew ha ka jingim ka jong ngi ko Pa. Ngi wan sha me keiñ ko Pa Blei jong nga. Ngi ong ko Pa ngi donkam ïa me ko Pa Blei kane ka janmiet ko Pa. Ka jingdon jong me ko Trai Blei jong nga. Trai, U Mynsiem Bakhuid jong me ko Pa. Ngi pdiang sngewbha ïa me ko Pa kane ka janmiet ko Pa. Men pynkylla ïa ki jingmut jong ngi ko Pa. Men pynkylla ïa ki mynsiem ki jong ngi ko Pa. Bad men pynkhiah ko Pa ïa ki jingeh jong ngi ko Pa. Bad men pynkhiah ïa kita ki jingpang, ki jingshitom, ki jingkhraw ki jong ngi ko Pa ha kane ka miet ko Pa. Me long U Blei jong ki kham bah, me long U Blei jong ki kham phylla ko Pa. Kiei kiei kiba thymmai ko Trai Blei ha kane ka miet me leh ko Pa Blei jong nga. Trai, ngi wan sha me ko Pa Blei jong nga. Mynsiem Bakhuid jong U Blei, me hiar bad da ka bor bad da ka burom ka jong me ko Pa. Me teh shlei ïa kane ka jaka ko Pa. Me pyndap ko Pa Blei jong nga. Trai, ngin mane, ngin ïaroh, ngin pynkhraw ko Pa Blei jong nga. Da ka dohnud baroh ko Pa. U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un don ryngkat ko Pa. Bad ki ban ïalam ïa ka jingmane bad ka jingïaroh ko Pa. Trai, me ai ka bor hapoh jong ki ko Pa Blei jong nga. Mynsiem Bakhuid jong U Blei ko Pa, men don ryngkat keiñ ko Pa Blei jong nga. Trai, bad ki ban duwai ïa ka jingainguh ko Pa Blei jong nga. Men don ryngkat keiñ ko Pa Blei bad u shakri jong me, u ban ïalam, u ban ai ka ktien ka jong me ko Pa. Ba ka ktien jong me shisha ka long kata ka nongrim kaba skhem, kaba ym lah ban pynkynriah ïa ngi ko Pa Blei na me ko Pa. Trai, pynslieh ma me da U Mynsiem Bakhuid jong me hapoh jong ki ko Pa Blei jong nga. Don ryngkat ma me keiñ ko Pa Blei ka dohnud jong ngi ko Pa. Ba ngin long kiba la pynkhreh ko Pa Blei jong nga kane ka janmiet ko Pa. Ba ka ktien jong me keiñ ko Pa, Trai, kan pynthymmai ïa ngi ko Pa Blei jong nga. Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ngi ainguh ïa me ko Pa. Trai, ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi pdiang ba ngi pan na me ko Pa. Amen. Amen. Te kane ka por ngin leit sha ka jingmane bad ka jingïaroh. Ba nga aiti kane ka por baroh ba sah. Pastor Per. Khublei shibun Bah Tibor. Ïaroh ïa U Trai ïa baroh lang. Sa shisien ngi ainguh ïa U Trai, ngi ïoh ban ïoh biang sa shisien kane ka sngi, ngi ïoh ban shakri ka kyrteng ka jong u, ngi ïoh ban leh kmen ha U Trai. Bad kiba ïeit ïa U Trai kin pyrta jam da ka sur bajam, lai sien ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Ngin ai ka burom ïa U Trai ha ka por mynta. Bad shisha ngi pdiang sngewbha ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Trai uba la don ryngkat bad ngi ha ka por, un ïalam ïa ngi, un don ryngkat bad ngi, bad un pynshlei ïa ngi. Lem kumjuh ngi pdiang sngewbha ïa baroh kiba la don ha kane ka jaka, ryngkat ruh kiba peit napoh YouTube lane YouTube. Mo, pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka por, nga ngeit skhem phi snoh kti lang bad ngi ha kane ka jingshakri. Kumjuh ïa kiba don ha lynti. Te kumta ngin leit ban ïa shakri lang ïa U Trai ha kane ka por mynta. Ngi don ha kane ka jaka tang kawei, ba ngin leh aïu kumto? Ngi don ha kane ka jaka ban leh aïu kumto? To phi wan ha kane ka jaka phin leh aïu? Kaei ka daw phi wan ha kane ka jaka phin leh aïu? Ba sngap jar, ka jingsngap jar phi ka mut phi wan ban peit ka. Ngi wan ban leh aïu ha kane ka jaka? Ym ïohsngew, to la ka jong jubab, ngi wan ban leh aïu ha kane ka jaka? Amen, amen. Ngi ïaroh ïa U Trai ha kane ka por mynta. Shisha U Jisu u ong ba un leit noh na kane ka pyrthei. Hynrei u ong ngan ym ïeh khunswet pat ïa phi, u phah ïa u nongpyntngen lane u nongïarap uba dei uei kumto u jong ngi? U Mynsiem Bakhuid. Bad shisha ngim lah ban leh ei khlem ma u. Ngi donkam ïa ka jingpynshait bor bad ka jingpynshlei u Mynsiem Bakhuid. Kum ka jingrwai, kum ka jingduwai ha kane ka por mynta, ngi shim bynta lang, ngin ong, Mynsiem Bakhuid, ngi duwai sha me, Mynsiem Bakhuid, ngi donkam ïa me. Ngin ong lang ha kane ka por mynta, ngin thap la kti. Haleluia. Ngin ong, U Mynsiem Bakhuid, mynta, U Mynsiem Bakhuid, to wan hiar mynta. Mynsiem Bakhuid, to wan hiar mynta. O Mynsiem Bakhuid, to wan hiar ha nga. Sa shisien, Mynsiem Bakhuid, ngin ong biang. O Mynsiem Bakhuid, to wan hiar mynta. O jingpynshlei jong u kan duh noh ha nga, namar Mynsiem Bakhuid me don lem bad. Nangta pynkynduh ïa ngi iwei pa iwei, ngi rwai jong ngi nong. Pynkynduh pynthymang ïa jingim jong nga. Pynkynduh pynthymang ïa jingim jong nga. Pynkynduh pynthymang ïa jingim jong nga. To Mynsiem Bakhuid pynkynduh ïa. Ngin rah ki ktien rwai jong ngi nong. Mynsiem Bakhuid me ka bor jong nga. Nongpynkmen, nongïarap, nonghikai jong nga. O jingpynshlei jong u kam duh noh ha nga, namar Mynsiem Bakhuid me don lem bad nga. Nangta ïalam ïa ngi iwei pa iwei, ngi nong. Ïalam ïa nga ha lynti kaba bha, o ïalam ïa nga ha lynti kaba bha, o ïalam ïa nga ha lynti kaba bha. To Mynsiem Bakhuid to ïalam ïa. Ngi rwai jong ngi nong, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid me ka bor jong nga. Nongpynkmen, nongïarap, nonghikai jong nga. O jingpynshlei jong u kam duh noh ha nga, namar nga kwah ïohsngew ïa phi, nga kwah shisha ki paidlang jong U Trai ki rwai jam baroh, ngi nong, Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakhuid me ka bor jong nga. Nongpynkmen, nongïarap, nonghikai jong nga. O jingpynshlei jong u kam duh noh ha nga, namar Mynsiem Bakhuid me don lem bad nga. Haleluia, ngan ïa burom ïa U Trai. Ïa U Trai. Ta biang ngi ngam tu ka jingrwai, mynta ba ngi rwai ryngkat bad ki jingïapynkhih ki jong ngi. Amen. Amen. Ngam ïohsngew ba. So, ïa sien tang ngi pyrta jam, nga kwah shuwa ki shynrang katba lah ki pyrta jam, lai sien U Jisu synshar. To, come on, shynrang kata ka sur, nga kwah ki kynthei katno ki khlaiñ ka sur. Ki kynthei lai sien, ïaroh ïa U Trai. Khublei shibun ïa ka sur ka jong phi. Ta, na ka por mynta ngi rwai kham stet ïa ka jingrwai, ma nga kwah baroh ngi shu bynta lang da ka jingrhem ka mynsiem. Amen. Ym dei ma ngi shu rwai tang ba shu phah ban rwai, hynrei ka mynsiem jong ngi. Katno phi donkam sha U Trai. Phi donkam sha U Mynsiem Bakhuid, phi donkam ïa ka jingpynshlei. Amen. Ngi khyllipmat kumto ngi wan ba ngi donkam ïa U Trai na ka jaka. Ngi wan ryngkat ka jingainguh, ngi wan rukom ba ngi donkam. Amen. To, kham stet. Wei, ar, wei, ar, lai, ngin ong. Mynsiem Bakhuid to wan hiar mynta, o Mynsiem Bakhuid to wan hiar mynta. Mynsiem Bakhuid to wan hiar mynta, o Mynsiem Bakhuid to wan hiar ha nga. Sa shisien da ka jingrwai jong ngi kyrpad ïa ngi nong. Mynsiem Bakhuid to wan hiar mynta, o Mynsiem Bakhuid to wan hiar mynta, o Mynsiem jingim jong nga. O baroh pynkynduh pynthymmai ïa jingim jong nga. O Jisu pynkynduh pynthymmai ïa jingim jong nga. Da U Mynsiem Bakhuid pynkynduh ïa. Ha kawei ka sur wai jong baroh Mynsiem Bakhuid. Me ka bor jong nga, nongpyngngem, nongïarap, nonghikai jong nga. O jingpynshlur jong u kam bunoh ha nga. Namar me don lem. Sa shisien kham jam kham tam kham rwai jam Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakhuid. Me ka bor jong nga, nongpyngngem, nongïarap, nonghikai jong nga. O jingpynshlur jong u kam bunoh ha nga. Namar Mynsiem Bakhuid. Me don lem bad. Okay. Apa baroh ki sebentar kan? Come on. Ïalam ïa nga ha lynti kaba bha. Ïalam ïa nga ha lynti kaba bha. Oh, ka jingjai. Oh, ka jingjai ka jong ngi. Ka jinglong jai jai. Da U Mynsiem Bakhuid. Pynlong bha, pynlong bha, pynlong bha sa shisien, pynsting ïa lade sa shisien, wai biang ngi nong. Ngam ïohsngew, ngam ïohsngew. Kham jam baroh ngi nong ïalam. Baroh da U Mynsiem Bakhuid. Raja baroh ngi nong ïalam Mynsiem Bakhuid, na ki kti ngi nong. Oh. Nongpyngngem, nongïarap, nonghikai jong nga. O jingpynshlur jong u kam bunoh ha nga. Namar sa shisien kiba donkam shisha ïa U Mynsiem Bakhuid, ki rwai jam, ki rwai jam, ki pynbna, ki rwai, ki rwai. Me ka bor jong nga, nongpyngngem, nongïarap, nonghikai jong nga. O jingpynshlur jong u kam bunoh ha nga. Namar Okay, ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Kiba sting ïaroh ïa U Trai. Kiba sngewkhia ïaroh ïa U Trai. Oh, haleluya, ïaroh ïa U Trai. Don kiba sngewkhia na ka por mynta. Te pynsting noh kiba sngewkhia. Amen. Kiba kmen shuwa ïaroh ïa U Trai. Kiba sngewsih ïaroh ïa U Trai. Ym don ba sngewsih ne jaka. Bro, ba kmen em. To katno ngut sien nyngkong mynta ka sngi? Katno ngut sien nyngkong mynta ka sngi, phi poi mynta ka sngi first time ha kane ka jingshakri. Yes, haleluya. Ka sngewbha ba ar ngut nangta i kong shitu, nangta i kong shitu na ka por mynta kham jam, kham jam. Bad da ka jingngeit sa shisien ngin pynlong ïa ki kum ka ïing ka jong ngi, ngin ïa khublei ïa iwei ïa iwei da ka jingngeit, ong ïaroh ïa U Trai, ngi sngewkmen ban don ryngkat bad phi, ngi ïohi phi ïaroh ïa U Trai na ka jaka mynta. Haleluya. Kane ka dei ka jingïaseng ka jong ngi, amen. Haba ong jong ngi, kam dei tang jong ngi, ka jong phi ruh. Kane ka dei ka jingïaseng jong ngi lang baroh, amen. Bad hangne ha jingïaseng ngi tip tang kawei, ngim ju shong khop. Amen. Ngim ju rwai khop, ngi rwai da ka jingpynshlur jong U Mynsiem Bakhuid bad ngi ïakhih lang. Amen. Tangda mo lehse ki bym sngewnuh ban khih ban ksar. Da ka jingsngewsih na long kaba lah mo. Ym lei lei. Klet noh ïa lade, klet noh jinglehraiñ, klet noh ïa ki baroh khoit. Katba lah ngi shim bynta lang. Amen. Ma ngi phi ïa jai, nga shu pynkut phi ïa jong kata, mo jai ïa u. Mo, ngim ïa jai, ngi ïa smat. Amen. Sa shisien nga kwah baroh shim bynta lang. Ngam kwah phin ïa jai kumba ïa hapoh park mo. Nga kwah phin ïa kumba ïa ha ka por U Jisu la jan wan. Okay, wei, ar, wei, ar lang ong ïalam ïa nga. Come on, hallelujah. Baroh. Sa shisien. Ka dur phuh samrkhie, ka dur kmen sa shisien, Raja. Mynsiem Bakhuid, to wan ïa mynta. Ngin thap la kti to. Ngin thap la kti to. Oh, baroh. Mynsiem Bakhuid, to wan ïa mynta. Rwai jam. Mynsiem Bakhuid, to wan ïa. Oh, sa shisien to, Mynsiem Bakhuid, sa shisien biang, ngin ong biang. Mynsiem Bakhuid, to wan ïa mynta. Baroh ngin duwai. Mynsiem Bakhuid, to wan ïa mynta. Oh, Mynsiem Bakhuid, to wan ïa mynta. Oh, Mynsiem. Oh, ki kti kiba kner ki pynbna bad ki ong. Mynsiem Bakhuid, me ka bor. Oh, me Trai ngi duwai, nongpyntngen, nongïarap, nonghikai jong nga, nong jingpynsleh jong u kam duh ha nga namar Mynsiem Bakhuid. Okay, sa shisien to. Sa shisien to. Ngam ïohsngew sur jong phi to. Kham jam, kham jam. Ïalam ïa nga ha lynti kaba bha. Da u Mynsiem Bakhuid. Trai nangne ngi duwai, ngi rwai, ngi ong, ngi ong. Mynsiem Bakhuid. Oh, nangne Trai ngi ong, nongpyntngen, nongïarap, nonghikai jong nga. Oh, jingpynsleh jong u. Namar. To khlem jingtem to, khlem jingtem, Mynsiem Bakhuid. Oh. Trai nangne ngi duwai sa shisien, rwai jam baroh, ngi duwai lang, ngi duwai, Mynsiem Bakhuid. Oh, nangne Trai ngi ong, nongpyntngen, nongïarap, nonghikai jong nga. Oh, jingpynsleh jong u kam duh ha nga namar Mynsiem Bakhuid. Me don lem bad nga. Mynsiem Bakhuid. Me don lem bad nga. Sa shisien rwai jam baroh, ngin ong lang kumno. Oh, Mynsiem Bakhuid, me don lem bad nga. Woo! Pynta jam baroh. Woo! Ïaroh ïa u Trai. Shisha ngi ïa pule ba ngi ju ïa kren barabor ma katno ka kmen haba don ba ïawer ngi ban wan sha. Nga ngeit phi long kumta baroh em. Ma ka da poi sngi U Blei nga ngeit skhem kam dei shuh ka sngi U Blei kaba mulu mala. Kam dei ka jingim mynshuwa ba shu pyndep tang ïa ki, mo, ïa ki rukom hap pyndep ïa kata ka sngi. Ïoh lehse da kylli, lehse phi jia mynnin. Ym lah ai daw mynno ruh, dei ym dei na. Kata ka dei jinglong jong ngi mynshuwa, dei ym dei na. Shu wan la ka wan ban pyndep. Hynrei mynta em, phim kwah ba kan kut kane ka sngi. Amen. Phim kwah ban kut kum kane ka jingïadon ryngkat lang. Ni kumno na. Ka long sha phi kmen sha ban don kane ka sngi, men ïadon beit kumne man la ka por. Amen. Ta ka daw. Namar ba ngi ïoh kum kane ka lad, kum kane ka sngi, ngi ruh ngin ym sangeh ban rwai ïa U Trai. Ngin ym sangeh ban phla ïa ka jingbha jong U Blei. Amen. Ngin rwai na ka por sa ïa iwei iwei jingrwai. Uba phylla, uba phylla, U Blei jong nga, uba phylla, ki kam pule jingim jong nga, shisha ki long. Kumno to nga la klet nga. Ngi leh kumno to ne jingrwai, ngi leh kumno to. Ngi leh kumno to, nga klet mang, nga klet kumno to ngi leh. Oh, kine ba nang, kine ba sa, kine ba. Kine ba nang peit, kito kiba nang peit ne kiba la nang, khnang ba kiba nang kin nang noh mynta ka sngi, ïaroh ïa U Trai. Kumno ngi leh, pynïalang baroh to. Ngi shu leh kumne. Ong ïa phi ngim tip kumno ïoh, tang ba ngi ai Trai ngi leh ka leh. Amen. Sa shisien. Wei, come on, come step. Wei, ar, lai, saw. Nga kwah baroh to pynkhih lang to. Ba kti ba kjat ba me ba phah ngi rwai sham na ka por mynta ngi nang lang. Wei, ar, u ba phylla. U ba phylla. Nangta ngi nang no. Ki kam pule jingim jong. Oh. Ki kam pule jingim jong nga. Shisha ki long ki rwai jam baroh mynta. Kumta ngan rah la ki kti bad rwai haleluya. Ngan pynbna nangne Trai ïa ki kam ba phylla, you know, ki ba phylla. Haleluya, you know, ki ba phylla, you know, jingleh jong me. Ki ba phylla, sa shisien, naba sdang, naba sdang, sa shisien. U ba phylla. Ngam ïohsngew ïa phi. U ba phylla. U Blei jong nga. U ba phylla. Ngi kynmaw U Trai ngi ong. Ki kam pule. Nangta ïa lade ngi ong. Ha jingim jong nga. O ki long kumno. Shisha ki long. Ki ba rwai jam baroh kumta. Kumta ngan rah la ki kti bad rwai haleluya. Ngan pynbna nangne Trai ïa ki kam ba phylla. Ki ba. Woo. Ki ba phylla. Jingleh jong me. Ki, okay, second verse. Second verse, second verse. Man ka sngi. Nangta phai noh. Man ka taïew. Man ka sngi. Oh, kane kawei. Kane kawei. Ba nga leh ïa u. Ba nga ïohi. Jingleh phylla. Ïa no. Sa shisien, man ka sienjam. Man ka sienjam. Man ka lynti, nangta ngin ïa phai noh, mynta ngin rwai lang. Man ka taïew. Man la ka sngi. Oh, ngi kdew ngin ong lang. Kane kawei. To ngin leh lang to. Ba nga ïohi ïa kaei kumto. Jingleh phylla. Ïa no. Rwai jam baroh mynta. Kumta ngan rah la ki kti bad rwai haleluya. Ngan pynbna nangne Trai ïa ki kam ba phylla. You know, ki ba. Hey. Ba phylla, oh, jingleh jong ki. Okay, sa shisien to. Naba sdang, biang naba sdang. U ba phylla. Ang ba sngewbha ïa phi tip nam. U long ba kumno. U ba phylla. Oh, shisha ngi rwai. Ki kam pule. Jingim jong nga, oh, shisha ki long. Nga kwah baroh, kynti lehkmen rwai jam, kumta ngan rah la ki kti bad rwai haleluya. Ngan pynbna nangne Trai ïa ki. Rwai jam, ki ba phylla. Come on, hallelujah. Okay. Am ne phi ba, am ne, am ne, am ne to. Eh, biang em shah kumne? Ha, biang em? Ym long over than em? Em, mih bieit than em? Phi biang em baroh? To nga kwah baroh, ngam kwah ka leh kumne. Nga kwah ngin ïa leh kumto, kumto, kumto. Leh lang kumto baroh to. Leh lang seh to. Ngi don ki long kmie kiba. Kham stai. Kham stai. Ngi rah sha drum to shisien to. Kawei lang kumto. Shane ki kham. Kham standard shane ki kham. Nga kwah shu ngin ïa leh lang mo, nga kwah long kaba lah ïa kynthih lang. Amen. Shisien to shu. Ïaroh ïa u Trai. Nga shu ïeit bha ïa utu ba shong tu hajan. Khot ïa utu. I long kumba long mynta ka daw da i nga shu ïa mynsiem ïa. Da peit ïa i phi ïoh mynsiem, ïoh mynsiem lade. Ma, ka kyrteng ka jong i ruh i dang leh kmen. Ta ka daw nga ju ong ma, lada ki khynnah samla bad ki khynnah em ki dang lehraiñ ne ki shongkhop em, peit i em tang ta phi lah sngewthuh. Amen. Ngin ai ka sheptieng ta jong i to. Ka long ka jingkyrkhu bha ïa ngi. Ka mei ba ïeit jong ngi. Ma. Sa shisien ka por mynta nga kyrpad ïa la home da long kaba lah ngin kynthih lang. Amen. Phi biang ban kynthih em hangto? Hangne phi biang ban kynthih em? Lada kham ngeh than namar ka ma bi kham khyndiat khyndiat. Shu kham khyndiat khyndiat khnang ba phin ym ïa. Ta sa shisien wei ar ba sdang wei ar u. Nangta kiei? Sa shisien to. Rwai sam, rwai ngi nong biang kumno u phylla. Uba phylla, hey, uba phylla. U Blei jong nga. Uba phylla. Nangta kiei kumno? Ki kam buhrieh jingim jong nga. Ba sngewthuh. Ki mad ïa kata ki rwai sam. Nym tyngkai, nym peit kai, ki ti kumta ngan rah ïa ki kti ban rwai haleluya. Ngan pynkynmaw ngan Trai ïa ki kam ba. Tang ka jong sha kamar. Kiba phylla. Hey. Kiba phylla. Oh, jingleh jong ngi. Sa shisien rwai sam. Chorus ngin rah la ki kti kumta ngan ban rwai haleluya. Ngan pynkynmaw ngan Trai ïa ki kam ba phylla. Oh, kiba. Baroh, baroh. Kawei ki kti ngin ong. Jingleh jong ngi. Ki, okay. Man ka sienjam, man ka lynti. Man ka sienjam. Man ka lynti. Man ka taïew. Man ka taïew. Man la ka. Oh, ngin ong lang kane kawei. Kane ka. Ngin phai lang to. Ïa kaei kumto. Jingleh phylla. Ïa. Sa shisien to man ka sienjam, man ka sienjam, ïa long ïa. Man ka sienjam. Man ka lynti. Man ka taïew. Man la ka. Oh, nangne Trai ngi rwai ngi ong. Kane kawei. Ba nga ïohi. Jingleh phylla. Op, op, op. Op, baroh kumta ngan. Baroh. Ngan pyn. Ïa ki kam ba phylla. Hey, kiba. Oh. Done. Jingleh. Kiba phylla. Okay, nangta. Jingring mynsiem. Dei jingai jong. Nangta ngin ong. Sa shisien to. Jingring mynsiem. Oh, shisha Trai. Dei jingai jong. Me Trai ïa. Oh, ngin leh la kumto baroh to. Jingdon jingem. Nangta kumjuh ïa lade. Kumjuh jingkhiah. Nangta leh de kumne kan. Baroh kine. Me. Haleluya, baroh kine kumta kan. Baroh, haleluya. Ngan pynkynmaw ngan Trai ïa. Kam ba phylla. Baroh kine. jingem. Oh, kumjuh jingkhiah. Shisha Trai baroh kine. Shisha Trai ngim lah khlem ainguh, ngim lah khlem kynji, ngim lah khlem ïaroh baroh kumta ngan. Ki kti ba duwai, haleluya. Ngan pyntnga na ngi Trai ïa ki kam ba. Haleluya. Come on, music. Wei, ïa la ki jingleh ban haleluya. Woo! Haleluya. Okay, kiba phylla ki ruh. Haleluya. Sa shisien to. Man ka sienjam. Ngi phai noh mynta. Tang mi phai phi. Balei ïa u? Sa shisien man ka sienjam, come on. Nangta. Ngi shuwa ngi rwai ba nga ïohi. Oh, jingleh. Ïa nusha. Wei, ïa lai kumta, kumta nga. Ngan pyntnga ïa ki kam ba phylla, kiba. Haleluya. Kiba. Shisha Trai. Haleluya, haleluya. Woo, woo. Pyrta jam. Woo. Okay, okay. Jingleh jong me. Roi shuwa, haleluya. Kane kane ka jingrwai ka khlem kumto ka wan beit da ka jingpyrsah mynsiem U Trai. Amen, namar ba ym dei tang ïa nga hynrei ba nga ma peit ïa phi. Ym dei tang ïa ngi hangne ba nga peit ïa phi, ba ngi peit ïa phi, phi tip ne em. Sha ngi i ka jingleh phylla ka jong U Blei. Ta ka daw jong phi tip ne em ïa lade ngim, phi tip ïa lade phi long kumno. Phi ithuh ïa lade phi long kumno. Ngim ithuh ïa lade, ta ka daw ïa lade ngim ju i dei. Ni phi i ne ïa lade. Ngi i ïa lade tang ngi peit ha. Ïa. Ngi peit ïa lade, ïa ngi peit ïa lade kum briew ba itynnad ne ngi peit kum ba isih tam duh ne. Jubab lang kata, jubab lang kata jingkylli. Ha? Phi peit ïa lade ïa phi itynnad ne phi isih ne. Ka phi ong itynnad lade phi ïa long hok bad nga, long hok bad nga, wa ju ra kti tang mara para marjan. Long hok bad nga, phi peit ïa phi ong. Wow, so elegant. Ka long phi peit ïa phi itynnad, ra kti ba peit ïa la jong kam ong ta shynrang kiba i khan. Phi peit ïa la jong phi khan shynrang. Ka long phi khan ïa lade, phi peit ïa peit shane ym don da shane. Shane ki ong balei trai me ang kumne. Nga ngeit baroh phi long kumta, amen. Namar kata la ngi rit briew ne, la ngi jrong ne, la ngi slim ne, ngi ainguh bad U Trai, amen. Namar kane kata ba i pastor ngi ong ba teng teng phi tip ne. Teng teng te ngi kumpan, teng teng ngi bym dei. Teng teng ngi ong balei Trai pynsngaid ïa nga, pyraikhoh ne ïa nga. Ni Trai nga khoh Trai pynsngaid. Ong phi tip ne ki tang ba phi la ïoh ka met ka boit kaba khiah kata. Ïaroh ïa U Trai, amen. Amen, ta ka daw ym long kumno hynrei tang ba ïoh ban shakri U Trai bad kane ka met ka la biang palat. Ta ka daw kaei ba ngi don ma ngi ka dei ka jingtrei ka jong ngi. Kaei ba ngi don ma ngi ka dei ka jinglah ka jong ngi. Wat ka jingri mynsiem ruh dei mano ba ai. Trai ta ka daw lada ngi nang khie mynstep, ta ka daw Trai u dang buh ïa u mynsiem jong u hapoh jong ngi ka mut ïaroh U Trai, ngi dang ïoh ban shakri U Trai. Amen. Amen. Sa shisien to ngi leh lang, ri mynsiem lang. Sa shisien to. Sma u bih baroh khoit. Amen. Sa shisien to. Jingring mynsiem, jingdei jong nga, dei jing. Kiba sngewthuh ïa kata ki ong eh. Jingdon jingkha, kumjuh jingkha, baroh kine. Sa shisien to. Ri mynsiem eh. Jingring mynsiem eh. Kam dei jong nga, dei jingai jong me Trai ïa nga. Jingdon jingem, kumjuh jingkhiah, baroh kine. Wei ar lai shisien baroh. Jingring mynsiem kam dei jong nga, oh, dei jingai jong me Trai ïa nga. Shisha baroh ki long lang. Jingdon jingem, kumjuh jingkhiah, ryngkat bad kine baroh kine. Me, kumta ngi rwai jong baroh, kumta ngi. Baroh. Ngan pynbna ngi Trai ïa ki kam ba phylla, oh, kiba, kiba phylla. Jingleh jong me. Nga kwah sa shisien rwai jong, ngin rah la ki kti ba pynbna kumta ngan. Ban rwai haleluya. Oh, ngan pynbna ngi Trai ïa ki kam ba phylla, oh, kiba phylla. Ban ngi ong kiba phylla. Oh, jingleh jong me. Okay, sa shisien to. Sa shisien last, ïa lynti. Man ka. Man ka taïew. Ïa man kata. Oh, kane kawei. Pynleh lang to. Jingleh phylla. Sa shisien to. Sa shisien pynsing, man ka sienjam, man ka sienjam. Man ka sienjam. Man ka lynti. Ulang ni shuwa ngin ong. Man ka taïew. Man la ka. Nga kwah baroh ngin ong lang. Kane kawei. Ngin phai lang to. Ba nga ïohi. Jingleh phylla. Ong eh, ong eh, ong eh. Ïa nga ba jong nga. Jong nga. Ngan rah la ki kti ban rwai haleluya. Ngan pynbna ngi Trai ïa ki kam ba phylla, oh, kiba phylla. Kiba phylla. Oh, jingleh jong me. Oh, wei ar lai ïa pynkyntiew baroh. Haleluya. Okay, kiba kdiah, kiba rah ki rwai. Jingleh jong me. Kiba phylla. Oh, jingleh jong me. Oh, jingleh jong me. Kiba phylla. Sa shisien to baroh lang. Jingleh jong me. Kiba phylla. Ngin ai ka burom sha U Trai namar ki kam ba phylla, ba ki kam ba phylla u leh ha ngi iwei pa iwei. Haleluya, baroh pyrta jam, haleluya. Woo! Haleluya. Kiba mad ïa kata, kiba sngewthuh kham bha bad kham khraw jingphylla jong U Blei, ki thap kham jam ïa ka kti jong phi. Hynrei Trai, ngi ïeng hangne, ngi don hangne tang ki briew kiba U Trai u leh kam ba phylla suda. Amen. Ym don ruh, don trai ka kam ba ka barit ba U Trai u leh ïa phi. Don ong Trai tang ine, em, em, ba u khot kaba leh U Trai kaba heh, kaba heh suda, kaba khraw suda. Amen. Ngin rwai na ka por mynta ka jingmane, nga aiti Sophie. Ngin rwai na ka por mynta ka jingmane jong ka jingïaroh ba thymmai ka jingmane bad kumjuh. Nga ngeit skhem i Sophie in sa batai ïa kata. To ngin mane U Trai na ka por mynta. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Kane dei ka jingim ka jong ngi ba ngin shu ïaroh, ba ngin shu mane, ba ngin shu pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Bad nga lah ban ong teng teng ngim ju kwah ban ïaroh ïa U Trai, teng teng ngi thait ban ïeng, teng teng ngi thait ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong u. Hynrei ka ktien ka mynta ngi dang shu rai, jingring mynsiem kam dei jong nga. Ka dei ka jong phi. Hynrei ka dei kaei kaei kaba U Trai u la pyrsad mynsiem ha ngi. Amen. Ka dei kaei kaba u la ai ha ngi. Bad na ka ktien ka jong U Blei ha ki Salm ka thoh kane, ka thoh, kat kiba ring mynsiem kin ïaroh ïa U Trai. Amen. Kat kiba dang ring bad pynhiar mynsiem kin ïaroh ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Phi dang lah ban ring mynsiem? To ngin ring mynsiem, ring. Pynhiar. Yes. Te ngi dang lah ban ring mynsiem. Bad kum ka ktien ka jong U Blei ka ong ba kat kiba dang lah ban ring mynsiem, kat kiba dang ring mynsiem to ngin ïaroh ïa U Trai. Kam dei ka jong ngi, ka dei ka jong u. U ai ha ngi, ai ngin ai biang pat sha u. Amen. Hooid teng teng ngim kwah ban ïaroh, hooid teng teng ngim kwah ban mane. Ka mynsiem ka khlaiñ eh, hynrei ka doh ka tlot. Hynrei ai ha kane ka sngi ngin pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ngin leit ban ong ïa ka met ka jong ngi ba ngan ym sngap ïa ka ha kane ka sngi, hynrei ngan sngap ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Trai ka ong. Katba nga dang lah ban ring mynsiem ngin pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Amen. Ngin leit ban ïaroh ïa U Trai. Ngin leit ban mane ïa U Trai. Kaei kaei kaba ngi leh, ai ba kan long ka burom sha u. Ngin leit ban mane ïa U Trai ha kane ka por. Sa kawei ka sngi Trai me ai, me ai. Sa kawei ka jingmane bad jingrwai thymmai Trai nga ainguh. Trai nga ainguh. Ka jingïeit jong me dap. Ha jingkyrkhu jong me nga ïeng keiñ mynta. Ho ngan ïaroh, Trai ngan ïaroh. Ngin ong sa shisien, sa kawei ka sngi ta. Sa kawei ka sngi Trai ha nga me ai. Sa kawei ka jingmane bad jingrwai thymmai. Ho ngan ainguh. Trai nga ainguh. Oh, ka jingai ei jong me ka dap biang ha nga. jingïaroh ka pynthwai ïa ka kynroh. Ka bor ban pynkhiah ïa mynsiem bad ka doh. Ngan pynjam Trai ïa me ngan ïaroh. Ngin ong sa shisien, u long ba u kynriah, u long ba u kynriah ha kyrteng jong me. Ki ksuid ruh ki mih haba ïaroh ïa me. Ngam sangeh, ngin pynbna ban ïaroh ïa me. Namar ka jingïaroh ka pynthwai ïa ka kynroh. Ka bor ban pynkhiah ïa mynsiem bad ka doh. Ngan pynjam Trai ïa me ngan ïaroh. Ngan ïaroh ïa me, ïaroh ïa me. Dei tang kane kaba me kwah ba ngan ïaroh ïa me, ïaroh ïa me. Dei tang kane kaba nga don namar ka myntoi aïu ba ngan im la nga pyrkhat shibun. La ngam lah ban leh tang ïa kane namar ngan ïaroh ïa me. Ngan ïaroh ïa me, ïaroh ïa me. Dei tang kane kaba me kwah ba ngan ïaroh ïa me, ïaroh ïa me. Dei tang kane kaba nga don. Kan myntoi aïu ba ngan im la nga pyrkhat shibun. La ngam lah ban leh tang ïa kane. Ngan ïaroh ïa me, ïaroh ïa me. Katba nga dang ring mynsiem, A Trai, ngan ïaroh. Ngan ïaroh. Jingim jong nga dei tang ban shu ïaroh ïa me. Katne ba nga ïoh nga sngewnguh. La nga ïaid ïathem syrngiew jingïatrai, nga tip ba me don ryngkat bad nga. Jingim jong nga dei tang ban shu ïaroh ïa me. Katne ba nga ïoh nga sngewnguh. La myntoi ïa u ba ngi im, hynrei ngim lah ban ïaroh ïa U Trai. Kan myntoi ïa u pat lada ngi ïaroh ïa U Trai, lada ngim ïaroh pat ïa u da ka mynsiem bad ka jingshisha ka jong ngi. Kan myntoi ïa u ba ngi shu pyndep rukom. Kan myntoi ïa u lada ngi shu ïeng hangne ban shu pyndep tang ïa kata ka rukom ba ngi ïeng ban ïaroh, ba ngi ïeng ban pynkhraw, ba ngi ïeng ban mane, ba ngi ïeng ban kner ki kti ki jong ngi, ban shu pyndep. Hadien ngi shong hi jaka shong jong ngi, hadien ngi plie ïa ka Baibl, ngi pule ïa ka Baibl, ngi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Kan myntoi ïa u lada ngi lah ban leh kita kiei kiei, hynrei ngim lah shisha ban ïaroh ïa u, lada ngim lah shisha ban mane ïa u ha ka mynsiem bad ka jingshisha ka jong ngi. Kan myntoi ïa u. Kam don jingmyntoi ei ruh em lada phi leh ïa kane tang ban pyndep rukom. Kam myntoi ei ei ruh em. Ka dkhot hangne ka ong kan myntoi ïa u lada ngi lah ban im hynrei ngim ïaroh ïa ka kyrteng ka jong u. Kan myntoi ïa u ba ngi lah ban ïaroh pat ïa ka kyrteng ka jong u hynrei ngim leh pat naduh ka mynsiem ka jong ngi. Lada ngim leh pat katkum ba ka ktien ka jong u ka ong ban mane ïa u ha u mynsiem bad ka jingshisha. Kan myntoi ïa u. Ka ktien ka jong U Blei kam ong ban wan sha u bad kata ka dohnud kaba khuid, kaba phi la khuid lypa, ban wan ha khmat jat, ban wan ha kjat ka jong u, ban shu mane ïa u, ban leh khuid, shu leh khuid. Kan myntoi ïa u. Wan ïa kiba tngit. Wan ïa kita kiba don ïa ka jingkit. Wan bad kita kiba don ïa ka jingkhia, namar ka ktien ka jong u ka ong, wan sha nga phi kiba thait bad kiba khia ka jingkit, nga ngan pynjem ïa ki. Kan myntoi ïa u lada phim don ïa kita. Kan myntoi ïa u ba phin shu leh khuid, wan khuid ïa ka kjat jong u. Hynrei phim long shisha kumta. Wan sha u kumba phi long. Bad ai un pynkhuid ïa phi. Wan sha u kumba phi long, ai ba un shim ïa kata kaei ba phi kit. Namar kam myntoi ei ruh em lada ngi im hynrei ngim ïaroh ïa u. Kam myntoi ei ruh em lada ngi ïaroh hynrei ngim ai pat kata ka jingïaroh naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem ka jong ngi. Ban mane ïa u ha u mynsiem bad ka jingshisha, kam don jingmyntoi ei ruh em lada ngi shu pyndep rukom. Namar une U Blei uba ngi shakri, u dei U Blei uba la kular lada ngi ïaid lyngba ka them ka syrngiew jong ka jingïap, un don bad ngi. U dei une U Blei uba thaw ïa phi, ba phi shakri mynta. U khlem pyndep rukom tang ban shu, ban don ha diengphna. U khlem pyndep rukom ban sah diengphna ïa u. U khlem pyndep rukom ban, u khlem shu pyndep rukom ban ïap na bynta jong ngi. Te balei ngin shu pyndep rukom tang ban ngin ïeng ha kane ka jaka ban ïaroh ïa ka kyrteng ka jong u? Ai shisha kaba bha tam ka jong phi. Ai shisha kaba bha tam ka jong phi sha u. Ban ym peit ïano ïano, ym don ba peit ïa phi. U Jisu u peit ïa phi. Ai kaba bha tam sha uta uba la thaw ïa phi ha kane ka sngi. Ai kaba bha tam sha uta uba la ai ka mynsiem ïa phi. Ai kaba bha tam sha uta uba la pyrsad mynsiem ïa phi ha kane ka sngi. Ba ngi ngi dang lah ban ring bad pynhiar mynsiem, ai ba kata kan leit biang sha u. Baroh kiba ring mynsiem kin ïaroh ïa ka kyrteng ka jong U Trai, ai ngin ïaroh ïa ka kyrteng ka jong u. Namar dei ma u ba ai ngi kane ka mynsiem, u dei ma u ba pyrsad mynsiem ïa ngi, ai ngin ai biang sha u. Ngin ïaroh ïa ka kyrteng ka jong u naduh ka mynsiem. Ha u mynsiem bad ka jingshisha. Ngan ïaroh ïa me, ïaroh ïa me. Katba nga dang ring mynsiem, A Trai, ngan ïaroh. Ngan ïaroh. Ngan ïaroh. Ngin ïa ban ainguh ïa U Trai kane ka jaka. Trai Jisu, ngi ainguh Trai ïa me. Mynta kane ka por kaba ngi ïoh Trai ban ïaroh, ban pynkhraw, ban man ïa Trai kyrteng ka jong me, namar me me long uta U Blei bad me me dei hok ban ïoh ïa ka jingïaroh ka jong ngi Trai. Ka jingïaroh bad ka jingmane baroh ka long sha me bad tang sha me. Ngi ai ka burom sha me Jisu ïa kiei kiei ba me me leh. Ngi ai Trai ka burom bad ka jingïaroh Trai sha me ïa ki kam kiba khraw kiba me me leh ha ka jingim ka jong ngi Trai. Ngi buti ruh Trai kane ka por ba dang sah baroh ka sangti ka jong me, shimti ma me Trai naduh kane ba sah haduh shibit Trai ka ban wai noh. Ngi aiti ha khmat ka jong me ka burom bad ka jingïaroh baroh ka long sha me bad tang sha me. Me dei hok ban ïoh ïa ka burom bad ka jingïaroh baroh ka jong ngi. Kyrteng ka jong Jisu ngi duwai, ngi pan bad ngi ainguh ïa kine baroh ruh. Amen bad amen. Ki paidlang ki jong U Trai, kan ai ka jingthap kti kaba jam sha u. Khlap jong ki jong ki jong phi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ngi khot sngewbha ïa phi mo ha kane ka jingshakri kaba long mynta ka sngi, mynta ka janmiet. Bad kumjuh ruh ngi pdiang sngewbha ïa kiba peit, ïa kiba peit live na poh ïing na sem, na mabun kylleng kylleng ka jaka. Ngi sngewnguh mo ba phi lah ban peit ïa kane ka live video ka jong ngi. Bad ha kane ka por shisha ngi ïoh sngew shibun ki mynsiem, kumno shibun kita kiei kiei kiba U Trai u leh ha ka jingim ka jong ngi. Bad kumjuh khamtam ha ka jingim ka jong nga ne ha ka jingim jong phi sha kiba peit ruh, phi ba ïoh mad mo ïa kane ka jingshakri kaba ngi long hangne hapoh Potnet Nongthymmai. Ngi sngewnguh shisha ba ka don shisha ka presence ka jong U Trai hangne Nongthymmai ha kane ka jingshakri. Te kata ngi khot sngewbha ïa phi, ngi wer ïa phi ruh phin ïa don lang ha kane ka jingshakri kaba ngi long, sngi Thohdieng ngi don, sngi Sunday mynstep 11 baje sha Mawlai Nongkwar, bad kumjuh ruh janmiet shane sha Nongthymmai san shiteng, phi lah ban wan ban join bad ngi. Bad kumjuh ruh haba phi wan ngi sngewthuh shisha ba ym dei tang ma ngi te kiba don hangne mo ba ngi khot ïa phi ban ïa wer, hynrei lyngba ba ngi la mad ruh te lade shaphang ka jingkyrkhu ka jong U Trai, shaphang ka jingpynkhiah ka jong U Trai, khamtam kum ïa nga, U Trai u la sei te na kata ka jinglong. Te ngi pdiang sngewbha ïa phi ruh phin ïoh mad ïa kita ki jingkyrkhu ki jong U Trai, phin ïoh mad ïa kita ka jingïarap shisha ka jong U Trai. Namar ngi tip ba wat lada ngi ïaid hapdeng ka ri khlaw, hapdeng kino kino ki bynta jong ka jingim ngi ïaid ruh, ngi tip ba U Trai u don ryngkat bad ngi. Bad kumba U Trai u la pyllait ha ka por jong Moses mo ïa kita ki nong Israel te na ka kti jong u Pharaoh. Ngi ngeit ruh haba ngi wan sha ka jingshakri, ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Trai, bad ngi pdiang ïa U Trai ha ka dohnud ka jong ngi. Ngi sngewthuh lada ngi don hapdeng kiei kiei ki bynta, la ngi mad hapdeng ki jingeh ki jingïaleh, la ngi mad hapdeng ki jingpang ki jingshitom, ngi ngeit haba ngi khot kyrpad ïa ka kyrteng jong U Trai, dei tang U Trai uba lah te ban pynkhiah ïa ngi, uba lah ban pyllait ïa ngi na kano kano ka bynta jong ka jingim jong ngi. Te ka daw ngi khot kyrpad ïa phi, ngi ïa wer ïa phi ba phin ïa wan, ba phin ïoh mad ma phi sha, kumba phi ïoh mad, kumba nga nga ïoh mad shimet ïa lade, kum ka ïing ka sem jong nga ka ïoh mad mynta. Nga ngeit skhem ruh ba phi ha kawei ka sngi phin don bynta lem ha kane ka jingshakri bad ngi, phin ïoh mad shisha ruh ki kam phylla kiba U Trai u leh ha ka jingim jong nga, jong phi bad jong kiba bun. Bad bun sien ngi ong mo ba balei ngin shu donkam ïa kata ka jingshakri. Hynrei haba ngi sngewthuh pat, haba ngi wan sha ka jingshakri, U Trai u loit te ïa kata ka jingeh, u loit ïa kata ka jingïaleh, u loit wat ïa ka jingpang jingshitom na met, na ka met bad kumjuh na ka mynsiem jong ngi mo, kaba ngi kum ki briew ngim lah teng teng wat tang ban ïa share ne ban khot ïano ïano ruh, ban ïa wer, ban ïa ong wat tang kum shi kurim ruh teng teng nang eh. Hynrei haba ngi wan pat sha U Trai ngi sngewthuh ba dei tang U Trai hi ba u don hajan ryngkat bad ngi, ba tip lut ïa ka dohnud ka jong ngi. Te ka daw ngi ïawer ïa phi, wan sha ka jingshakri, phin ïoh ïa kata ka jingpynkhiah. Bad khamtam ruh mo wan ha ka sngi Wednesday ruh ngi don ha ka por jong ka ktien. Saturday pat ngi don ïa ka jingduwai mynstep, phi lah ban wan ha ka por 8 baje, bad 11 baje pat ka don ka jingpynbaptis kiba kwah, phi lah ban wan. Bad 5 baje ka don biang ka jingïaseng samla, phi lah ban wan join. Ym dei ban ong tang ki jingïaseng samla te tang ïa ki samla, hynrei kum wat ïa kiba la rangbah ruh ma phi nang sngew pat kata ka jinglong samla, wan phin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu. Kumjuh ha ka Sunday, sngi U Blei, 5 baje phi lah ban wan. Te ha kane ka por nga kwah mo ngan buh jingduwai mo na bynta jong phi kiba peit. Trai Jisu, nga wan ha khmat jong me ko Pa, ba ngan wan shisha da ka dohnud baroh ko Trai, bad kumjuh ïa kine kiba sngap ko Pa na ki ïing ki sem Trai Jisu, plie ki khmat kynja mynsiem ka jong ki ko Trai, haba ki sngew ko Trai kine kiei kiei ko Trai, kin buh ko Trai Jisu, kin plie ko Trai ka khmat kynja mynsiem ka jong ki Trai, ba kin shem ïa me ko Pa, kin ïoh mad ïa me Trai, kumba ngi ngi ïoh mad shimet ko Trai, kumba nga nga ïoh Trai. Ai ba me hi men ktah ko Trai ka dohnud ka jong ki, wat hapdeng ki Trai ki ïaid, hapdeng ki jingeh, ki jingïaleh jong ka jingim Trai. Nga ngeit skhem ko Trai, dei tang ma me u ban loit ban law ïa kita ki jingkhum jingteh, kiba teh kiba khum ïa ki ko Trai. Bad dei ma me ban plie ki khmat kynja mynsiem ka jong ki Trai, ba kin wan phai sha me, kin sngewthuh ïa ka bor, ïa ka presence ka jong me Trai. Bad nga ngeit ko Trai, haba ki ïohsngew ko Pa, bad khamtam kine kiba don hapdeng ka jingpang jingshitom, kiba thiah pang ko Trai, bad kiba ïoh, kiba peit ko Trai Jisu, nga ngeit ko Trai, ha kane ka sngi ko Trai, kin ïoh mad ïa me ko Trai, bad da ka jingjngem snam ka jong me Trai, ngi pynbna ko Pa. Te nangta pat te kiba bun phin ïoh mad lem na kane ka jingshakri. Bad nga ngeit skhem ruh phin don lang ha kane hi ka por mo, ba phin ïoh mad ïa ki bylla kiba U Trai un leh. Kumjuh kumba leh ïa nga un leh lang ïa phi sha ruh. Te ngi kyrpad, nga khot kyrpad phi, ngi sngew phin sha kane ka jingshakri. Khublei shibun. Ba khraw shisha ban ïeng ban ïasaid na ka bynta kane ka kam ka jong U Trai. Te ngi pdiang sngewbha, ngi khot sngewbha ruh na ka bynta jong phi ki bym pat ju wan, ba phin ïa wan na ka bynta kane ka jingduwai lang ha ka sngi Thohdieng ha ka por 9 baje mynstep hangtei ha Mawlai Nongkwar. Bad kumjuh ruh ka Bible study kaba ju long na ka por sha ka por ha ka sngi Thohdieng hi ha ka por 5:30 janmiet. Ka Bible study ka dei kawei shisha kaba long shisha ka jingkyrkhu ïa nga, bad nga ngeit ka long ka jingkyrkhu ruh ïa phi iwei pa iwei. Bad kumjuh ruh na ka bynta ka sngi Saitjaiñ, ka jingduwai mynstep ha ka por 8 baje. Nga da kyrpad eh na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, haba ngi lah ban wan sha kane ka jingduwai, shisha ka long kaba donkam ha ba ngin ïoh ban ïa duwai lang kum ki khun ki jong U Blei ha kane ka sngi ha ka por 8 baje mynstep. Bad kumjuh ruh kan don ka jingshakri ha ka jingpynbaptis ha ka por 11 baje. Shakri jong U Trai Pastor Pher i don ha kane ka jaka ban shakri ïa phi. Kumjuh ruh ha ka por 2 baje janmiet i don ïa ka jingshakri jong ki khynnah kiba rit, ki Kids Show. Kumjuh ruh ha ka por 5 baje ka jingshakri na ka bynta ki samla, ki samla kiba long shisha ka lawei ïa ka balang ka jong U Trai. Nga da kyntu jur eh ïa kane ba ki samla shisha kin long kiba khlaiñ ha U Trai. Bad kumjuh ruh na ka bynta ka jingshakri ha kane ka sngi U Blei kaban wan, ha ka por 11 baje mynstep ha Nongkwar, kumba ngi ju long na ka por sha ka por. Bad kaba khatduh ka long na ka bynta ka jingshakri ha kane ka jaka ha ka por 5 baje janmiet. Khublei shibun na ka bynta jong phi kiba ju wan na ka por sha ka por. Bad ha kane ka por shuwa ba ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, kaba long shisha ka jinghikai, ka jingbam ha ka jingim ka jong ngi, ha ka mynsiem ka jong ngi, kaban tei, kaban pynsan ïa ngi na kata ka jinglong khynnah sha ka jinglong samla, sha ka jinglong rangbah, bad kiba dap rynïeng da ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit ma ngi iwei pa iwei ngi long shisha kita kiba la pynkhreh ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ym tang namar ngi pynkhreh ha ki notebook ba ngin thoh bad ba ngin sngap ïa ki shkor, hynrei ngi long ba la pynkhreh ha ka dohnud, ha ki jingmut jong ngi shisha, ba ka ktien kaba mih noh na u shakri jong U Blei ha kane ka miet kan ym shu mih na ei kumto, hynrei ka da long kaba la pynthymmai ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Bad shuwa ba u shakri jong U Blei un wan ban shim ïa kane ka por baroh, nga aiti biang ïa kane ka por sha ka worship team. Kane ka por ngi leit mane biang Trai shisien. Ngi leit mane biang shisien. Ngi leit puson biang ha U Trai kane ka por. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, bakhuid long ka kyrteng jong me. Bakhuid, bakhuid Trai ngi mane. Sha bymjukut Trai ngi mane. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, bakhuid long ka kyrteng jong me. Bakhuid, bakhuid Trai ngi mane. Sha bymjukut Trai ngi mane. Kum u paidlang U Trai baroh ngi ong, Amen, Amen. Ai kan long kumta bad ha la karta. Amen, Amen. O ka ka bor bad ka burom ruh. Ban ngi rah ki kti baroh lang ngi sakhi. Wan ka hima jong me Trai, long ka mon jong me ha ngi. Kumba ha bneng kumta hangne ha khyndew. Naba jong me ka hima, ka bor bad ka burom ruh. Ban ngi rah ki kti baroh lang ngi sakhi. Amen. Amen. Ai kan long kumta bad ha la kyrta. Amen. Amen. O ka jingsuk kan long ha ngi. Amen. Amen. Ai kan long kumta bad ha la kyrta. Amen. Amen. O ka jingsuk kan long ha ngi. O, amen. Amen. Wan ka hima jong me Trai, long ka mon jong me ha ngi. Kumba ha bneng kum hangne ha khyndew. Naba jong me ka hima, ka bor bad ka burom ruh. Ban ngi rah ki kti baroh lang ngi sakhi. Wan ka hima jong me Trai, long ka mon jong me ha ngi. Kumba ha bneng kumta hangne ha khyndew. Naba jong me ka hima, ka bor bad ka burom ruh. Ban ngi rah ki kti baroh lang ngi sakhi. Wan ka hima jong me Trai, long ka mon jong me ha ngi. Kumba ha bneng kumta hangne ha khyndew. Naba jong me ka hima, ka bor bad ka burom ruh. Ban ngi rah ki kti baroh lang ngi sakhi. Amen. Amen. Ai kan long kumta bad ha la kyrta. Amen. Amen. O ka jingsuk kan long ha ngi. Amen. Amen. Ai kan long kumta bad ha la kyrta. Amen. Amen. O ka jingsuk kan long ha ngi. Amen. Amen. Ai kan long kumta bad ha la kyrta. Amen. Amen. O ka jingsuk kan long ha ngi. Amen. O amen. Trai jingbam ha la ka sngi. Map ruh ïa ki ryngkang jong ngi. To wan ïalam sha jingpynshoi. Sumar na kaba sniew ïa ngi. To ai jingbam ha la ka sngi. Map ruh ïa ki ryngkang jong ngi. To wan ïalam sha jingpynshoi. Sumar na kaba sniew ïa ngi. Shisien rwai. Oh, to ai jingbam, to ai jingbam ha la ka sngi. Map ruh ïa ki ryngkang jong ngi. To wan ïalam sha jingpynshoi. Oh, sumar na kaba sniew ïa ngi. Oh, kum u paidlang U Trai baroh ngin ong, Amen, Amen. Ai ka long kumta bad ha la kyrta. Amen, Amen. Oh, ka jingsuk ka long ha ngi. Amen, Amen. Ai ka long kumta bad ha la kyrta. Amen, Amen. Oh, ka jingsuk ka long ha ngi. Amen, Amen. Ai ka long kumta bad ha la kyrta. Amen, Amen. Oh, ka jingsuk ka long ha ngi. Amen, Amen. To ngin leit lang ha kane ka por ka jingduwai. Let us come into the presence of the Lord in our prayer. Kumba kane ka jingrwai ka ong, ai ba kan long kumta. As we worship the Lord through the song that says, "So it be." Ngi ngeit ka jingkular ka jong U Trai ha kane ka miet ka long amen na bynta jong nga bad jong phi. We believe tonight as well, every word of God to be amen upon our life. To ngin leit lang ha kane ka por ka jingduwai. Trai Beit, ngi wan ha kane ka por kaba mynta ïa kaba ngi wan dap da mynsiem jingsngewnguh ha kane ka por kaba mynta namar ka jingdon jong me, ïa ka presence ka jong me ha ka jingmane ka jingïaroh, ha ki jingai ki jong ngi. Ngi ai lut sha me, A Trai Beit, ïa ka jingïaroh ha kane ka por kaba mynta, Trai. For being amidst your people, Ïoh lut ma me, A Trai Beit, ha kane ka por ka burom na ngi baroh, A Trai Beit. Namar dei hok tang ma me, A Trai, ban ïoh. Ngi duwai ruh ha kane ka por, A Trai Beit, ba ka ktien ka jong me ba ngi ïohsngew kan long amen, kan long kumta ha ka jingim jong ngi. Ki jingkular ki jong me kin long hooid. Amen ha kane ka miet kein, A Trai Beit. Ba kane ka ktien kan long rah ïa ka jingkylla bad ïa ka jingthaw thymmai ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei kein. Ngi ai lut sha me, A Trai, ka burom bad ka jingïaroh. Exalt your name and glorify you. In the name of Jesus, amen. Lai sien ngin pyrta jam ban ong Jisu synshar. Jesus reigns, Jesus reigns, Jesus reigns. Ba jam kein sha U Trai. We give Lord a loud clap of praise. And why don't you greet your neighbor saying, "We are glad to see you." Ïaroh U Trai. Praise the Lord. Ngin ïa sdap kti ruh da ka praise and worship team kein ha kane ka por. We also would like to clap in appreciation of the praise and worship team. Ngi ainguh namar ka jingbha ka jong U Trai. We thank Lord for His goodness. Shisha U Trai u long uba bha ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Surely God has been good in each of our lives. Ba nga ngeit kane ka taïew kaba la dep phi la ïoh mad ïa ka jingkyrkhu kein. And we believe that you have received His blessing and experienced His blessing throughout this week. Dei em, katno ngut ïoh mad jingkyrkhu? Is it true? How many of you were blessed? Amen. Katno ngut phi wan jingïaseng ha kane ka sngi da ka met kaba pang kaba shitom, phi sngewthuh wat mynne ym kwah ban wan hynrei ka mynsiem kam shah, ka doh ka tlot hynrei ka mynsiem ka khlaiñ, phi wan sha ka jingïaseng. Katno ngut? And how many of you have come here forcing your body to come here, though you were not that strong or healthy? Nga sngew don jingïalam ha kane ka por ba ngan duwai sha kiba pang, da wan sngewthuh ha kane ka jaka. And the Spirit of the Lord tells pastor to pray for you first before we share the word. Nga khot ïa phi, phi lah ban wan shane shakhmat kein. So we'd like to call upon each one of you who have come here, coming with that pain in your body. Ngin ïa duwai ha kane ka por. And you say that you need healing in your body. For we know ka ktien em, teng teng ym lah te ban bat lut. That with that sick and weak body, you will not be able to grasp everything that you would be hearing right now. Te kata ngin ïa duwai ha kane ka por, ynda kito ki briew kiba pang kein. Te ngin ïa duwai. Nga khot ïa phi, phi lah ban wan. Sha ki worship team ki la jah lut. So we'd like to call all of you, so we can pray for you. And God will grant you, give you healthy body. Ngin ïa duwai. Te kine kiba rwai, ngin ïa duwai. Phi lah ban wan. Phi shu lah ban ïeng ha kato ka jaka. Nga khot lang ïa ki pastor ha kane ka por mynta kein. Ngin ïa wan ha kane ka por. Ngin ïa duwai. Phi lah ban wan ha kane ka por. Ngin ïa ïeng biang, nga ngeit ngim pat ïa thait re. Nga ong phi, nga la shong ha ka dheng kali 2 kynta, nga pat thait, nga ngeit phi ruh phim pat ïa thait ha kane ka jaka. Te ngin ïa duwai ha kane ka por kein, namar kiba pang. Kiba don ïa jingpang shitom, phi lah ban wan kein ha kane ka por kaba mynta. Ngin ïa duwai. Pastor Ferry lah ban sdang ïa ka ban duwai kein. Ngin ïa duwai ha kane ka por. Ngi ngeit ba U Trai u don ïa ka ban leh ïa ka kam ba. Kong Sunita ruh in duwai lang kein ha kane ka por kaba mynta. I Sophie ruh in wan in duwai lang kein ha kane ka por kaba mynta kein. Ngin ïa ïoh ban ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Ngi ngeit ba U Trai u don ïa ka ban leh ïa ki kam ba kein ha kane ka por kaba mynta. Kein ki praise worship, lei lei ki mat ïa duwai phi tang ki. Me ktah, me pynkhiah, me pynkylla, me na jingïap, me ri, me ïada, jingïeit bad jingim bym dei hok kein ban ïoh, la kular kulynti, tang na me Trai nga ïoh. Me ktah, me pynkhiah, me pynkylla, me pyllait na jingïap, me ri, me ïada, jingïeit bad jingim bym dei hok kein ban ïoh, la kular kulynti, tang na me Trai nga ïoh. Ngin ong lang Jisu, nga ïeit ïa me, nga ïeit ïa me, me ïeit ïa nga. Jisu, nga ïeit ïa me, nga ïeit ïa me, me ïeit ïa nga. Jisu, nga ïeit ïa me, nga ïeit ïa me, me ïeit ïa nga. Jisu, nga ïeit ïa me, nga ïeit ïa me, me ïeit ïa nga. Me ktah, me pynkhiah, me, oh, me pyllait, me ri, me ïada, jingïeit bad jingim bym dei hok kein ban ïoh, la kular kulynti, tang na me Trai nga ïoh. Me ktah, me pynkhiah, Me pyllait na jingïap, me ri me ïada. Jingïeit bad jingim bym dei hok kein ban ïoh, la ko lad ko lynti, tang na me Trai nga ïoh. Me ktah me pynkhiah, me pynkylla, me pyllait na jingïap, me ri me ïada. Jingïeit bad jingim bym dei hok kein ban ïoh, la ko lad ko lynti, tang na me Trai nga ïoh. Ngin ong lang Jisu, nga ïeit ïa me, oh nga ïeit ïa me, me ïeit ïa nga. Jisu, nga ïeit ïa me, nga ïeit ïa me, me ïeit ïa nga, oh Jisu, Jisu, nga ïeit ïa me, oh nga ïeit ïa me, me ïeit ïa nga. Jisu, nga ïeit ïa me, oh nga ïeit ïa me, me ïeit ïa nga. To ngin ïa duwai ruh namar kine kiba peit, ngi ngeit ruh phi ba peit ha kane ka por mynta. And we also like to pray for you who are watching right now, and we believe that you who are watching us, Ba U Trai u don ïa ka ban leh ki kam ba ban pynkhiah ïa phi ruh. God is right there to work miracle in your body as well to heal you. Oh, ki duwai tang ïa kito kiba wan sha kato ka jaka. So that you may not say that we are praying here only for those who are present here. Duwai ha kane ka por mynta jong phi kein. But we love you as well and we'll pray for you as well. Lah ba phi peit na ka jingthiah pang lane na hospital lane na kino kino ki jaka ba phi don ha ka jingshitom kein. You may be watching us from your sick bed or in the hospital, wherever you are. Ngin ïa duwai ba U Trai un leh kam ba ïa phi. We pray that God will work His miracle upon you. Na kane ka sngi ngin ïa duwai lang ïa phi. As a ministry here from Portanet, we'll pray for you. To ngin ïa duwai, ngin ïa kner kti lang ïa hapoh camera, ngin ïa duwai. We all from here are going to pray for you. Trai bad ngi wan ha kane ka por. Lord, we come before you in the name of Jesus. Trai bad na ka bynta kine kiba peit ha kane ka por mynta. All those who are watching us right now, wherever they are watching us, Lord, from their various places, from their sick bed, from their room, from their hospital bed, Lord, and we believe that as we send the word of healing upon them, Lord, upon their bodies, you have healed, O Lord, that your hands, O Jesus, is going to work out in their body to heal every pain, every sickness, every disease, O Lord. Every wound shall be healed, O Father. We pray and we believe and we ask in the name of our Lord and Savior Jesus. Amen. Amen, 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 amen. Ngi ngeit katba phi dang ïai sngap ruh ïa ka ktien ka dang ai ka bor ïa phi. And we believe as you are listening to the word of God, it will give you more and more strength. Ngi lah ban shong ha kane ka por kaba mynta kein. You may be seated here. Namar teng teng ka jingshakri um dei ba pynïaid da ki briew. Sometimes the service is not being conducted by human. Ngi hap ban kohnguh ïa kaei ba U Mynsiem jong U Trai u ong. We have to obey what the Spirit of the Lord says. Namar teng teng ngi pyrkhat, nga kynmaw don kawei ka jingjia ha kawei ka jingïaseng. Pastor remembers one of the service that had taken place many years ago. Nga dep duwai kumne hi shuwa ban kren, nga dep duwai. It was like this, before the service start or the sharing of the message started, he had already prayed for the sick. Bad ita i bah i wan, i wan ynda la dep kren i pyrkhat ba ngan sa khot ban duwai. And this brother usually thought that after pastor would preach, he would pray. Nga la dep kren nga la hiar noh. But pastor had already shared the sermon. He stepped down. I ong ïa nga, "Pastor, phi la klet ban duwai." And then he comes over to the ears of pastor and said, "Oh, pastor, you have forgotten to pray." Nga kaei ban duwai? And then he said, "What did I forget to pray about?" Em duwai mynta kiba pang ba shitom. "Ah, you did not pray for the healing of the sick. Nga wan khnang ba ngan ïoh jingduwai. I have come here purposely to receive prayer for my health." Nga ong, "Bah, phi la slem, nga la dep duwai mynne." But pastor said, "Oh, brother, you're late. We have already prayed for that." Namar haba ngi kohnguh ïa u Mynsiem jong U Trai, ka kam ba ka jia. When we obey the Spirit of the Lord, there is miracle. Ba ngi ngeit phi kiba wan ha kane ha khmat ba ïoh em, nga ngeit haduh phin da mih shibit em, phin da mih ïohsngew shuh jingpang. Amen. I believe that all you who have come here and received that prayer, you will not even feel that pain, that sickness anymore in your body. Amen. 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 Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Ngin ïa peit ha kane ka por na ka ktien ka jong U Blei na ka 1 Syiem ka lynnong kaba 18. We will turn to the Word of God from 1 Kings. Ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 41 haduh 44. 18, verse 41 up to 44. Kane dei ka por kaba u Elijah u duwai ïa ka ban hap slap. And this is a time where Elijah prayed for a rain. Shuwa jong kane, Before this, lada phi peit ha ka lynnong kaba 17, as in the chapter before this, in chapter 17, u Elijah u ong ba yn ym don slap. Elijah said that there would be no rain. Ka khlem shym la don slap, lai snem shiteng. And so for 3.5 years, there were no rain. Ka Israel ka la ïaid na ka jingtyrkhong lai snem shiteng. Israel went through this drought for 3.5 years. Khlem don tang shi jaw slap ruh. Not even a drop of rain fell. Khlem shym la don kata ka jinglum jong kita ki lyoh ban wanrah ïa uta u slap. And there were no clouds formation for the rain. Bad ka la dei ka por kaba tyrkhong bad ka nemsniew kein lai snem shiteng. And it was a times of drought and famine for 3.5 years. Bad hadien jong kane, But after this, ha ka lynnong kaba 18, in chapter 18, ka don ka jingïakhun hapdeng u Elijah bad kita ki nongïathuhlypa jong u Baal bad Asherah. There was this challenge that was put up between Elijah and these followers of Baal. Bad U Blei u phah kein ïa kane ka bynta. Where God had sent. Bad U Blei u ong ïa u Elijah, u ong khie leit ïa ka ban ïaleh bad kita ki nongïathuhlypa jong u Baal kein. Sent Elijah telling to fight against or challenge these prophets of Baal. Ban leit, ban ong ïa ki, lada u dei U Blei jong ki u dei ba im. And say, "If your God is a living God," Namar kane dei kata ka por ba kita ki paidbah jong Israel ki la ïa kulmar ban wad mano ba dei U Blei ba im. For this is a time where the Israelites were confused and troubled about who is the living God. La u dei u Baal. Was it Baal? Ne ka Asherah. Or Asherah? Dei U Blei jong ki Israel. Or their God. Ki la ju ïohsngew beit shaphang U Blei jong ki Israel. They have always heard of God of Israel. Hynrei ki la klet noh ïa uta U Blei jong ki Israel pat. But have forgotten him. Bad dei namar kata, ka don beit hangne, kata ka jingïakulmar hapdeng ki paidbah. So thus there was this confusion among these people. Bad ki paidbah namar ba u syiem u dei nongmane Baal. Because the king himself was a follower, a worshipper of Baal. U poi, ki paidbah ruh ki poi mane noh ïa u Baal. So did the people of this kingdom also worship Baal. Hei ba ka Jezebel ka la pynïap ruh ïa ki nongïathuhlypa ka tnga ka jong u Ahab. Where earlier Jezebel, Ahab's wife, had already killed the prophets earlier. Bad kane ka wanrah ba U Blei lang ba u Elijah ba U Blei u kren ba un leit ban ïaleh kein. So now God sends Elijah to go and challenge them. Bad u Elijah u dei uta u shakri kein uba kloi beit ïa kaei kaei ba u ong U Blei. And Elijah is such a person who was ready and willing to do whatever God would tell him to. Ready to stand before the king. Ban ong ban ym saw slap. Saying that there would not be a rain. U kloi ban ïeng ha kane ka riew kynthei kaba mut bam khadduh ma ka bad u khun jong ka ban ïap noh. Ready to go before this widow who was going to have the last meal with her son. Bad ban ong ai shuwa ïa nga. And yet say, "Let me have that meal first." Kane dei kaba eh bha. And this would be very tough. Nga ong phi uno uno u pastor ban ong beit, phi don 100 tyngka, ai shuwa ïa nga 90, buh phi 10, kaba eh palat kata. For a pastor to come over to a woman and say, "You have 100 rupee, give me the 90 and leave the 10 with you." U Elijah u leit beit katba ong U Blei u kohnguh beit. But Elijah was such a man who would obey whatever God tells him to. Bad uba shlur haduh katta katta da wanrah bam da tyngab ruh u kloi ban bam. And he was so brave that he would eat out of a raven. Ba phi tip beit ki tyngab ba bun sien ki leit bam na ki jaka kiba bret ïa ki ñiut. And you know, these are the birds who would go and feed upon the scraps. Bad ki kloi ban pyrkhat phi, u kloi ïa ka ban bam na u tyngab ruh. And yet he was willing to eat from this raven. Dei namar kata u kham ïapher na ki nongïathuhlypa u Elijah. Thus Elijah was different from other prophets. Bad mynta pat u wan ban ïaleh bad kita. And now he comes to challenge them. Bad u la pynïap lut ïa ki. And kill them all. Ki paidbah ki la sngewthuh ba U Blei jong Israel u dei U Blei ba im. And so the people come to know that God of Israel is the living God. Bad u Elijah u phah ïa ka ktien ha u Ahab ha ka dkhot kaba 41. And in verse 41, Elijah sends these words through Ahab. Katba u Ahab u dang shong dih bad bam kein. While he was sitting and having his meal. Bad u ong ïa u Ahab. And tells Ahab, Ïeng joit. Go up. Khie leit doh. Go. Namar ka don ka jingkyrhuh jong u slap shikatdei eh. Because there would be a drought of, a shortage of rain. Ba ka don kata ka, hangne ka kren shai, ka dkhot ka ong ka don ka jingkyrhuh slap shikatdei. And then he says, "Go up, for there is a sound of the rushing of rain." Phi hangne kaba ma ka don, u Elijah u la ong ba ka slap ka wan shikatdei kaba jur bha. For here he was further saying that there would be a rushing, a coming of a great rain. Wat nym pyntud ïa lade ha ka bam ka dih. So he says, "Do not delay in eating and drinking." Khie leit noh, u ong nangne ka jaka. He says, "Go up and leave." Kumta u Ahab u la leit kiew, ka dkhot kaba 42 ka ong. So in verse 42, Ahab went up. Ban bam, ban dih, u Elijah ruh u la leit kiew sha khlieh u lum Karmel. To eat and to drink, while Elijah as well went up to the top of Mount Carmel. Bad u la dem ïa lade ha ka khyndew, bad u la buh ïa la ka khmat hapdeng ki khohsiew jong u. And he bowed himself down on the earth and put his face between his knees. Bad u Elijah u la shong, kane ka dei ka posture lane ka dei ka dur jong ka jingduwai. And this is a posture of prayer. Ba u briew u shong duwai. Where a man sits to pray. U Ahab u la leit kiew noh nangta. While Ahab went up, Hynrei u Elijah u leit man sha lum Karmel. Elijah went up to Mount Carmel. Kaei kane ka lum Karmel kein? What is this Mount Carmel? Namar ha ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 35 ka ong kumne, ka dkhot kaba 2. Isaiah 35 verse 2 says, Isaïah 35. Ka ong kumne, ka dkhot kaba 2. Kan phuh kyrhai bad kan shad kmen da ka jingkmen bad ka jingrwai kein. Ïa ka burom u Lebanon yn ai ha ka. Ïa ka jingbha tam u Karmel bad ka Sharon kin ïoh ïa ka burom. It shall blossom abundantly and rejoice with joy and singing. The glory of Lebanon shall be given to it, the majesty of Carmel and Sharon. They shall see the glory of the Lord, the majesty of our God. Phi, ki ong ha kane ha ka lum Karmel ka da batai shaphang kata ka jingbha tam. And thus it talks about the goodness. Hynrei ha ka ktien, ba i Rose i pule ka majesty, kaba mut ba pynkhraw ïa uta U Trai. Or in this translation, we read about the majesty or glorifying God. Kaba mut ka lum Karmel ka dei kata ka jaka haei ba pyndon burom ïa U Trai. So this Mount Carmel is a place where you glorify the majesty of our Lord. Ka kren ruh ha ka jingim jong nga bad jong phi. It also speaks about our life. Lada ngi tip ba ngin don ha ka lum Karmel. And know that if we are in Mount Carmel, ka burom jong U Trai kan wan hiar ha ka jingim jong ngi. The glory of God shall come upon us. Nga lah ban ong ïa phi, haba ngi don ha ka jingïaseng, haba ngi don ha lang iwei iwei kein. Well, we are in an assembly like this, in a gathering. Lada ngim wan kein ha kata ka jingïakynduh lang. If we don't come into such an assembly, ngin ym sngewthuh ïa kata ka jinglong jong lum Karmel kein. We will not be able to fathom the presence of glory. Namar balei ka hangne ka kren ba kane ka dei kata ka jaka em, kane ka lum Karmel em, hei ba ka burom ka jong U Blei ka wan hiar. Because this is a place, Mount Carmel, where the presence of God or the glory of God comes. Namar kane ka dei ka jaka kaba ki ong ruh ka jaka kaba kan seisoh. For this is also a place known to be fruitful. Mut uwei uwei uba don ha kata ka jaka un long beit u briew ba seisoh. It means whoever is in this place would be fruitful. Kaba thew ruh ïa ngi ha ka jingim ba kynja mynsiem. Lada ngim ban thait shuh ïa ka ban shakri ïa U Trai sha ki ïing jong ka jingshakri, kynmaw ïa kane kawei, ngin seisoh beit. And remember, it also refers to us when we are not weary and tired of coming to the presence of God in such an assembly and gathering among His people, we shall always be fruitful. Ngin long ba seisoh beit. Definitely be fruitful. Hynrei kam mut ba ka jingseisoh mar shen wan la long. But being fruitful does not mean as soon as you come. Hynrei ka jingseisoh ka shim por. But it takes time. Namar hangne ha lum Karmel ngi ïohi ruh ba kumno U Blei u pyni ïa ka burom bad u jubab ïa u Elijah lyngba ka ding kein. For God shows his glory and his presence here in this Mount Carmel while he sent up the flames of fire. Namar balei hangne lum Karmel kein u Elijah u pyndon burom ïa U Blei, u ong ka ding kan wan hiar, lymda kan wan hiar beit ka dei lada ka um ka don kein. Because this is a place where Elijah as well glorifies or exalts God, saying that this flame of fire will come and so shall the rain. Namar u da kren ïa ki. Because he speaks to them. Haba u shna ïa kata ka duwan, lada phi peit ka dkhot kaba 30 ka lynnong kaba 18. In verse 30 of chapter 18, Bad haba u la shna ïa kata ka duwan. When he had made this altar, U la shim ïa ki 12 tylli ki maw, dkhot ba 31 ka ong. And verse 31 says he took up 12 stones. Bad da kita ki maw u la shna ka duwan kein, ka dkhot 32. And in 32 he made this altar. Bad u la buh ïa uta u dieng, bad u la tukra ïa uta u masi. And as he placed up the woods and cut the bull in pieces. Dkhot ba 33 ka kren ïa kata. Verse 33. Nangta u ong ruh, pyndap saw tylli ki pipa da ka um. And he also tells them to fill up the trench with water. Bad la theh halor ka jingainguh thang halor uta u dieng kein. And so the water ran around the altar. Bad u phaleh biang kumta. And he tells them to do the same. U ïohi ba ha kane ka duwan, u buh ïa uta u maw, u buh ïa kita ki dieng, u buh ïa kita ki masi ba la ot tukra bad u phah theh da ka um. And so we see that in this altar, he asked them to place the wood, the water, and the bull, and on top of that, pour water upon it. U pynlong syndon ïa kata ka duwan kaban long ka bamlah ba ka ding kan meh. He made this altar in such a way, prepared it in such a way that it would not be possible for fire to come. Hooid, ha ka por ka mynta ka long kaba eh ban ïa batai khamtam hangne ha sor. In these days, of course, here in city, you will not be able to understand what it talks about. Hynrei lada phi wan na nongkyndong kynmaw beit ngi leit wad u dieng ba ïap ban thang kein, um dei u dieng ba dang jhieh. But if you come from the villages, you know that you go and look for dry sticks to burn, not wet. Namar lada ki dieng ki dang jhieh ka long kaba eh na kiba eh tam ban pynmeh ïa kata ka dieng. For it will not be possible for one to burn the sticks if they are wet. Hynrei hangne ha lum Karmel u Elijah u pynlong haduh kata ka long ba ka bamlah da kano kano ka buit, da kano kano ka bor ban pynmeh ïa kata ka ding. But Elijah here built an altar and made it wet in such an extent that it would have been very, very difficult for them to set fire. Ba kita ki nongïathuhlypa jong Baal, Asherah lane kita ki paidbah kiba sakhi ha kato ka por kin ym lah ban ong ba u Elijah u la leh buit da kano kano ka buit ban pynmeh ïa kata ka ding. And these crowds of people who gathered there, or the prophets of Baal or Asherah, would have not possibly said that Elijah played a trick to burn these sticks. Namar bun sien na ki jingïaseng khamtam ha kum ki jong ngi, ngi shah kynnoh beit ba, eh, kine te phi ki la kut lypa te ki briew. And then, you know, many times even we are charged or said that people have already been well prepared for such a gathering. Ba ite sa leit phla namar la dep ong lypa pastor, eh, shibit sa wan phla ba la biah, ba la jem ka kjat. See that people will say, "Look at this person, he will go and give testimony because pastor have already prepared them for this." How many of you have heard of such a thing? Ha? Ki shah kynnoh ba. They say these things. Ba kine ki dep leh, phi la dep ong lypa, tak shu buh kti pastor, tak phi dei ban kyllon 50 shadien. And some would also say that, oh, they have already pre-planned their believers that when the pastor come and lay hands upon them, they would, you know, just shoot up and faint behind. Ki briew ki dei ïohi ba u pastor u don ka bor. And so that people will see that pastor has the power. Ki ong hana, kaei kaei baroh dep script lypa. And they say that everything have been scripted here. Sngew kumba dei WWE te phi. Seems like we are in a WWE. Ki ong ïa kata. Bad ym tang mynta, hynrei wat la kane ka por jong Elijah ruh. But even the times of Elijah, Sa ong ïa kum kita. This were the same thing. Dei namar kata u Elijah u pynlong kumta ba un ym don mano mano ba nud ban ong ei ei shuh. That is why Elijah had built in such a manner that no one would say that he was playing tricks. Hadien jong kata. After that, Haba u duwai sha U Blei. When he prayed to God, U Blei u jubab da ka ding ha ka jaka ba don da ka um. God answered with fire in a place where there was water. Dei kata nga ju ong ïa kane. That is what we always say. Lada ngi ngi pynkohnguh ha ka um jong ka jingpynbaptis. If we come to obedience in the water, into the baptism, Haba ngi ngi kloi ïa ka ban ngam ïa lade ha ka um. When we are willing to immerse ourselves in water, U Blei u kloi ban hiar da ka ding halor ka jingim jong ngi. God is ready to come down in our life in fire. Lymda ngi ngi kloi pynlong ïa lade kumta. Unless we bring ourselves to such an extent. Ka don kawei ka jingjia nga bad i pastor nga kynmaw. Ngi leit pynbaptis don itai i kong ha ka por mynstep 5 baje mynstep. Once pastor, along with Pastor Bante, went one early morning at 5 to baptize a certain lady. Kata ruh ka dei ka bnai December kaba heh thah bha. And that too at the extreme cold of December. La jang kut u bnai December. Towards the end of December. Kata ruh ka dei shatei thaiñ Smit. Towards Smit. Nga kwah ban ong phi, nga kynmaw jong kine ki mynta ba ki la dei ki pastor, ki dang dei ki synran ha kato ka por, don sa kita kiwei. And that was the time that now the pastors that you see now were yet disciples at that time who had accompanied them. Ngim long ban ong ruh, "Eh, pynbaptis noh phi sha, ha pynbaptis hi da lade." Now Pastor and Pastor Bandi could not tell those disciples that, "Why don't you and baptize her?" Hynrei ngi hap pynbaptis hi ma ngi. But they had to go down to the water themselves. Bad nga kynmaw ka jingkhriat bha. And Pastor remember the cold, the shivering cold. Khamtam shi thait smit le, hu, oh, mi trem bha. And especially when you can see the vapor coming out, your steam coming out of your mouth. Kynmaw ngi ïaid ha tu i thah, kynmaw tu i thah da long ïeng da shi, oh, ïeng thah dang krak, krak ïaid. And it was a time when you walk through those crispy layer of ice. U don ha kato ka por, u don uwei na ki thaiñ War. U kwah bha ban wan shakri bad ngi, u wan bud. And there was once another brother who had always wanted to accompany Pastor at that time. Uta ruh ba long kham, u pyni riewblei bha ïa lade. Who always shows himself to be very godly. Sah sha ïing Sardon phi tip 3 baje mynstep mynne, pastor da kren 3 baje mynstep la khie rwai. Once he happened to come and stay over the night at Sardon's house, and then 3 AM he would sit and pray and sing. Wat ki para marjan ki ong ngi dei ban kylla bamut namar don u nongmane 3 baje mynstep ruh. Where the neighbors also said, "Oh, we should repent because we have this certain fellow who would pray and sing early in the, at 3." Haduh jong Sardon sha ki ong hana ngi sngew long pop ha pastor ngi dei synran ngi pat khie te 3 baje te. And then even Sardon at that time, while they were still disciples, they said, "Even we being disciples, we are not able to wake up at that time." But he had just been accompanying them. Bad u ong nga kwah bha ba ngan shakri ïa U Blei. And he was saying that, "I really want to serve God." Nga kynmaw ba nga kdup ïa u kumne. So Pastor remembers that he laid his hand upon him. Nga ong ïa u ha kata ka step. Saying, Namar nga tip u wan na thaiñ War kham syaid ka War ban shane. For he comes from War side, which is quite warm compared to here. Nga ong ïa u. So Pastor tells him, Phi kwah long pastor? "You want to be a pastor?" U ong ïa nga phi tip kumno? So what did he tell Pastor? Em, ngam kwah re. He says, "No, I don't want to be." Namar u la sngewthuh ba hap hiar ha kata ka um. Because he comes to realize that if they being a pastor, they have to go down to that cold and that water. Bad phi tip, nga kynmaw ba ngi hiar shapoh. And then Pastor remembers when they went down to the water. Phi tip teng teng hap ban shu pyni ïa ka dur ba kmen ha kaba sngewsih shapoh. Sometimes you just have to show from your face that you're glad and happy while inside you are sorrowful. Por ba hiar hapoh ne mar syn ïoh mem. Wow. And as soon as they stepped down into that cold, freezing water, they realized something wrong. Hynrei nga peit kito kiba kwah pynbaptis pat em ki rhem mynsiem namar kito ki kwah pynbaptis. But the one who has come to receive that baptism, they were in passion, all zeal, because they want to receive that water baptism. Namar ki hap leit phai noh 6 baje. Because they have to return back at 6. Bad kynmaw ba iti por dang dum ite khyndiat khyndiat dang sdang shai ruh. And at that time, it is the early dawn of the morning. Phi tip ngi ruh hap pyni lang ba kmen namar pyni ba khriat te kito kim hiar shuh shibit. And so if the pastor show that it's freezing cold, they themselves might not come down. Oh, ka sait, ka sait, oh, oh. So they have to go and pretend as if saying that, "Yes, it's quite warm, it's quite warm." Ba kin nud ban hiar lang. So that they may also get the encouragement to step down. Hynrei ha kato ka por nga sngewthuh tang kawei. But at that time, Pastor remembers only this. Ka um kam da dei thah ruh kata ta pat. The water was not that cold. Ba nga sngewthuh ba ki ong mo ka um ba da tuid kam ju dei thah haduh pat mih sngi. They say that a flowing river is not cold unless the sun, unless there is a sunrise. Ha nga sngewthuh ha kata ka sngi. So that was the time he comes to realize this. Hynrei kata ruh ka khriat hi. And yet it was still cold. Mar shu dep pynbaptis. After the baptism was over. Phi tip ita ba la dep pynbaptis ïoh bor u Mynsiem Bakhuid. And this lady received the power of the Holy Spirit. Nga bad pastor te kam ïoh re. Not Pastor and Pastor Bante. Ngi hap ïeng lang hapoh um. But they had to stand there with her. Ong nga Trai ai lang kajuh ka ding. And then he says, "Lord, give me the same fire." Namar balei ine ïoh ka ding ngim ïoh re. Because she has received the fire, not them. Hynrei ngi ainguh pat ïa U Trai. But they give thanks to God. Namar i pynkohnguh ha ka um. For she was obeying to the water baptism. Ka jingeh bha na shnong ïa u, ki eh bha ïa ki. Because it was very tough for them to receive this from where she comes. Kim long ha ka por ba ki ïoh namar ki hap ban leit noh na ïing, ki la wan khot ïa kita ki khynnah samla, ki ong wan khot noh ïa ki. Lada ym dei kim pynbaptis kloi ym long re, kita ruh ki la kwah eh. And because these were young girls, so they were passionate over this and they wanted really to have this baptism, though they were stopped. Kita khynnah don lang, kita i kong ruh ha kata ka sngi ong em pastor leh beit mynta, kita i kong ruh ngi sngewthuh bad dam leh ym long namar la ong de ngin leh beit, ki shu ong mo, da ka bynta U Trai kano kano ka por ruh. And this is what we often say, that for the Lord's sake, be it whatever time, we should be ready. Namar ngim ju trei naduh 10 haduh 5 baje janmiet. For we don't work from 10 to 5. Ngi trei baroh 24 kynta. We work 24 hours. Trei kein 5 baje mynstep leit pynbaptis. So wake up at 5 and go and baptize. Wow. Nga kwah ban ong phi, ha kata ka sngi nga dang ong nga bakla ne jied jong u pastor. So that was the day pastor even said he doubted if he was called for being pastor. Wow. Ka jingkhriat. Because it was cold. Hynrei nga peit ïa ki itynnad bha. But looking at them, he find that encouragement. Ka mynsiem ka kmen haba peit ïa ki. So his spirit was joyful as he looks at them. Ka doh te phi, wow, baroh shi sngi phi tip khlem syaid ka doh. But the flesh would not be warm throughout the day. Wow, shong pasina ruh. Despite soaking in the sun, he will not receive that warmth. Hynrei nga ïohi pat ka ding ka hiar halor jong ki. Ba nga ainguh ba ki ïaineh ruh. But we see the fire coming down upon them, and we thank God for this. Dei namar kata i Pastor Fair mynta ne kiwei ki pastor da ong ngi leit pynbaptis kim ju nud ban ong, eh, phi pastor khriat than. That is why now Pastor Fair or other pastor will not say, "Oh, we don't want to go and baptize them because it's too cold." Namar ki la ïohi ngi pynbaptis hangno hangno. Because they have seen where Pastor Mawlong and Pastor Bante have led in baptism. Ai, oh, ma, lem no pynbaptis. Ïa kita kiba kwah pynbaptis nga lei bam nang jngi, Pastor Bante ruh bam nang jngi. Kine ki ong pynbaptis. So in one occasion, they also had to go in this rushing water, forceful water, where they have to baptize, though they did not know swimming then. Hap shu kohnguh beit. But yet you have to obey. Pynbaptis beit, shu ïeng beit. So you have to stay there. Nga shu ong ne, nga ainguh ba nga sngaid, nga shu ong barabor. So pastor always say, "I thank the Lord that I'm a little fat." Lada raikhoh te ka um la rah phi. Because if he was thin, then the water would have carried him along. Nga kynmaw por ba accident ruh shu ainguh ba sngaid kham siat shadien. Ka pait ka ïit kali. Once he also met with an accident, but because of his weight, it did not take him far away from the spot. Por ba phah shna kham rem ka van ban kane ka, nga ñiah tuk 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 por. Nang kham rem kato ka van namar la them ba. Tis da ong phi, da kane phi la pait ka ïit. Kali la them na khmat. So when he hit his motorbike with this van, it also had a very serious damage, but not that much with his body. Phi, teng teng U Trai jong ngi u long ba phylla. So this is our wonderful and marvelous God. Bad nga sngewthuh ba haba ngi pynkohnguh pat ïa U Trai. But when we come to obey the Lord, ka ding ka wan hiar. The fire comes. Nga ïohi da kata ka step. We have seen that, Pastor saw that that morning. Ba nga ïohi ruh ha kane ka jaka. And we also see this here. Ka long kaba ym lah. Impossible thing. Ba ka ding kan meh ha ka um. That the fire will burn upon water. Hynrei U Trai u wanrah ïa ka ding. But God brought that fire. Dei kata na portrait ngi shu ïalap balei ka jingpynbaptis. Ong ïa phi da pynkohnguh ha ka jingpynngam, U Trai u wan hiar ha phi da ka ding. That is why from here, from Portanet, we always preach about this for the water baptism, because when you come into obedience, the fire of the Lord will come upon you. Namar la pynkut lut ïa ka jingstad ka jong u Baal ha kane ka jaka. Because all the wisdom of Baal have been broken here. Bad hadien jong kine kiei kiei baroh, hadien ka jingpynshah, ki la pynïap noh ïa kita ki nongïathuhlypa u Baal. And after the killing of the prophets of Baal, U Blei u ai kyntien ïa u Elijah. God gave these words to Elijah. Phah noh ïa u Ahab. Send Ahab. Lane ong ïa u Ahab, khie leit noh me, la jan slap. So Elijah says, "Ahab, you need to leave. It's about to rain." Oh, nga ïohsngew ka jingkyrhuh jong uta u slap shikatdei. I hear the sound of the rushing of the rain. Ka phi u dang bam dang dih kat u syiem phi u ong khie leit noh u lut. Imagine the king was sitting down there eating and drinking, but Elijah says, "Leave." Bad u la leit. So he does. U Elijah u leit biang ha kata ka juh ka lum ba ka ding ka wan hiar. While Elijah went up to the Mount Carmel again, where the fire had set. U la shong ïa ka ban duwai. He sat there to pray. U la kren te kumba la slap la poi te. He spoke as if the rain had already come. Kumba ka slap mynta ka da wan. As if the rain had come there and then. Namar u ong ïa u syiem Ahab, khie leit noh. Namar nga la ïohsngew ïa ka jingkyrhuh jong uta u slap shikatdei. Because he tells Ahab, "Go, leave, for the rain is coming. I hear the sound of the rushing rain." Por ba u leit duwai pat. But when he went up to the mount to pray, Ngin ïa peit dkhot ba 43. Look at verse 43. Bad u la ong ha la u shakri. And he said to his servant, To leit kiew. Go up. Khmih shaphang ka duriaw. Look toward the sea. Te haba u la leit kiew. And when he went up Bad u la khmih. and looked, U ong. he said, Ym don ei ei. There is nothing. U ong aïu? What did he say? Dkhot kaba 43, u ong ym don ei ei. In verse 43, he says, "There is nothing." Ong lang bad nga, ym don ei ei. Say, "There is nothing." Ong eh, ym don ei ei. Louder, "There is nothing." Teng teng la thngan ja ha, phi poi sha ïing. Sometimes you're very hungry and you go home and then you say, "Give me a meal." Phi ïohsngew ban ym don ei ei. And you hear from those at home, "There's nothing." Phi sngew kumno to ka por? How do you feel at that time? Khamtam rangbah briew. And especially you elders. Ki shu ong kumne, "Hungry man is an angry man." U briew ba thngan u dei u briew ba bitar. Teng teng u lok u da pynat beit suthu la thngan ai ja. So that is the manner in which when a man, you know, when he's too angry, you know that you need to feed him. Lane ki hynmen, lane ki khun, ki pynat beit khun shnong, oh, ni la thngan ja, ai ra ka ja ni. So if you see that a man is really angry out there, you need to give them food. Ha kane ka jaka. So here as well. Pyrkhat u la kren, u la ong beit u Ahab. Kylli noh, nga la ïohsngew ka jingkyrhuh jong u slap. Elijah says to Ahab, "Go up now. I hear the sound of the rushing of rain." Pha, lada u la duwai, ong khie u shakri khie leit peit. So Elijah sits there, pray, asks a servant to go up and look. U shakri wan ong, ym don ei ei. The servant comes and says, "There is nothing." Te dei nga u shakri ong, me la kren sarong mynne mynta ym don slap. If I was the servant, I would have said, "See, you have been boasting about it, but there's no rain." Dei ne em teng teng sa kren tough. See, there are people who speak tough. Dei ne em dei, la kren beit, balei kumta. Speaking and roaring out. Nga kynmaw i ro shisien. I la sngap jar. Da kwah ai example, ai beit shaphang lade, ym lei lei. So Pastor remembers once. I dang shu dep nang ban ñiah kali. So I, at that time, Rose, had just learned how to drive. I da bit sha ban ñiah kali. And I'm really good at driving, yes. Bad uba shong ruh hap ban bit lem bad i. And so is the person sitting next to the driver's seat. Ka por i la rah hi ka kali. So at that time, I had taken the car myself. Ka don ka jingïabakla, ka jingïatyngkhuh bapli, ïakyrkieh ban leit ïa kata ka workshop. So that was the day I had to attend one of the workshops. So I was in a hurry driving and I happened to hit upon another car. I te ïaid beit. I drove ahead. Uta u briew wan beit nadien. But the man I hit the car, this driver, came behind me. Wan beit beit i haduh da poi ha itu i jaka. So he came behind me, following till the car stopped. My car stopped. Kong, phi la tyrrah te ïa nga. And this man comes up to me and says, "Sister, hey Kong, you have hit my car. Why did you not stop?" Peit te ka bumper la hap. Look at the bumper. It has come out. Te i ong kumno i Rose? You know what did I tell this man? Ngam don por ban kren, da wan u lok nga sa ïakren. So I told this man, "Ba, I don't have time, in a hurry. Please wait for my husband to come and you speak to him." I dei sha la rung tu workshop. So I was about to enter, give my attendance to this workshop. Bad i phone sha nga i ong ban wan. So at that time, I called over my husband and asked him to come. Bad i ong kumne ïa ita i ba, i ong, in sa wan da kata ka kali, da ka K10 kumta, te i la batai ba u lok dei ba i wan sa wan kumto. So I told this Ba, this man, I said, "Ba, my husband will be coming. Please wait for him here. He'll be coming in his silver color K10." I la ong kumta. Phi tip, nga pat don scooty ïa tu ha ïing. But Pastor, at that time, there was another scooty at home. Jong uwei na ki para nongshong kha lang, tu scooty, don sto uwei ruh nga ïa ñiah me. La ñiah, phi tip. So the scooty belonged to one of my cousins. So, and he also brought my cousin along riding that scooty. Kata ka scooty ka speed ba stet duh dei 20. And the speed of the scooty was 20. Nga shong nadien. And he was behind my cousin on the scooty. Phi tip ine i ong sa wan lok i ong hana. Nga kynmaw sa i ong hana. Ka jingsngew lehraiñ ka jong nga ba ïohi to. Namar i la i nang te ngam poi katno re katno ruh da kata ka scooty. So that was the day that I was really embarrassed. I could see from far a distance that he had already come, but he would not reach where we were both standing. Bad nga kynmaw haduh da poi ïa nga ithuh te ka dur jong ine. Kumba nga tyrrah ma nga to ka kali. But you can look at my face and it feels like it wasn't I who had hit the car, but it was him who had hit it. Te ong nga, balei phi wan da scooty? Jaka ban batai shuwa ïa kaei ba jia. Balei wan da scooty? So the minute he reached there, I complained to him saying, "Why did you have to come in the scooty?" Bad kata ka scooty ruh ba ju speed, speed ïa khyndiat ruh. And the condition of the scooty at that time, you should have seen. Phi tip ïa kata ka scooty shisien ngan ïa, ka don mih ha ïing tang ba teng teng kam ka block rah la ka rah la ka tun lei lei. So because it was always standing there in our home, so he took it once. Nga kynmaw nga shong ngan ïa beit jai ka ïa beit scooty jai nga kynmaw Pastor Hep. So while he was riding the scooty, he remembers Pastor Hep, Pastor Richard. Na jai ong tu briew, ïa ba khlem akor te ka scooty ri bam tan sok briew ba sngaid te scooty kam lah tan ïa. So Pastor Richard had already seen him again from far away, but he didn't recognize him. So he was thinking in his mind, "Who's that man with doesn't have any speed and this fat man sitting on the scooty?" Fat man, mo? Yeah. Phi tip, da wan dei ma nga. Are, Pastor. But when he reached near to him, he recognized him and said, "Oh, it's Pastor, you." Phi, kata ka scooty kaba best, nga sngewbang hi ba ka ñiah beit tang kata speed, ban ym tyngkhuh bad kaei kaei lano lano ruh. But that's how he would ride the scooty so that he will not hit any other vehicle around. Ba nga kynmaw ba phi tip, iti, hadien ba la poi ma nga lei, kam komik bha hadien kata lei. I phi tip, i ong ba, Sim, ïa kren ma phi leit noh. Uta u bah, kane nga ong mano nga tara bah kali jong phi. So when he had reached the spot, I was in a hurry, so I gave the car key to him and I told this man to please speak to him, and I left. Ba nga kynmaw nang phong helmet ba uta u bah ruh pat ithuh re nga. And because Pastor was still wearing his helmet on, and this man had not recognized him. Oh, la kyroi nga bah kane ka bumper ba kumta, ba kumta, itu i kong, oh, itu i kong long kumtu hi kein, ho, ho, ho. So this man began to charge him because of me and began to accuse him as well as me. Bad mar shen loit ka helmet. But as soon as he removed his helmet, Mar shen ong, "Are, Pastor." He recognized him and said, "Oh, it's you, Pastor." Oh, i lok phi ne, Pastor. And then he said, "Is it your wife?" Nga, "Ho, ho, balei, balei, la leh aïu ko?" He said, "Yes, she's my wife." So suddenly his voice, the tone of his voice changed. Nangta la kyroi ba leh mynta ka shu ong ba, to sa shu pynthied noh ba thymmai ka biang ba. Shu ong ba, i la kmen namar shisha i la mut ban ong bun kiei kiei namar ban ñiah local taxi, phi la sngewthuh em dei na wei te mut sei na wei ruh. So it was not a private car that I had hit, it was a local taxi. But Nga kynmaw ba hadien kata, mo shu ong ba kiei kiei ki la kut ha kaba bha ka long kaba bha. So the saying says, "All's good, all's well that ends well." Hadien kata nga ong, Rus, nga don ma nga long driver jong phi. Phi donkam anytime, just call ïa nga. So that was the day after that. Pastor said, "I'll be your driver." Namar kaba eh, lada ngam don hajan ïoh phi ïoh kren bad u lok jong nga, to la jynjar. Because it'll be tough. So the next time, if I hit upon someone's car and then he's not there to come and compensate. But kane teng teng kaei kaba jia nga batai ïa phi teng teng ngi la kren teng ngi la kren mo kan long kumta kumta kumta. So these are the things where many times we tend to boast about or talk, speak or foretold things. Lada kam long pat. But what if it does not happen? Dei kata nga shu ainguh ïa i Rus ba im ïeh ïa nga. So Pastor is grateful that I did not leave him. Wat nga ruh ngam ïeh ïa i. Neither did he leave me. Oh, phi nga la ju ithuh khana phi pynleit kynduh nyngkong phi leit mut ïa langkai phi da scooter phi lut petrol. So he had shared about this incident quite many times when we had first started courting. So he came and received me from home in this scooter, but did not have any petrol in it. Ani ta ka sngi te phi ong Trai rong noh ïa nga nangne. So that was a time he really felt like he should have had the rapture that day. Hynrei teng teng ngi sa long ïa kata. But these are the things that we experience many times. Hangne pat nga pyrkhat u Elijah ruh te. But here we look at Elijah. U la kren ba heh, u la kren kumba ka la long ha khmat u syiem Ahab. He had been boastful and proud before the king. Ban ong ïa u syiem Ahab. Telling him, Kylli noh, nga la ïohsngew ïa ka jingsawa jong ka slap. Telling him, "Go up, I can hear the sound of the rushing of rain." Kata ka slap kaba shikatdei nga la ïohsngew. This rushing of rain that comes, I can hear. U la leit ban shong duwai. He went and sat to pray, asking his servant to go and look up. Shakri u ong, "Ym don ei ei." But the servant says, "There is nothing." Pyrkhat phi, shakri u ong ym don ei ei. Imagine the servant telling him, "There is nothing." Teng teng ngi sa kren, ngi sa long kumta re ne ma ka jingim jong ngi. Many times we also experience the same in our life. Ha jingim jong nga te la jia bun sien phi. Pastor had experienced a lot of times like this. Shisien bad i Pastor Bantei nga kynmaw ïa kata ka jingjia ruh. Once he remembers another occasion with Pastor Bantei. Pastor nga dang step la phone, 8 na 9 baje. Ei, kumno, ngin leit peit kane ka jaka mo, ngin ïa thied, i la batai nga ka dor. Oh, ka sngewtynnat bha ka dor. So one early morning, he calls over the phone to Pastor and he says, "Brother-in-law, we are going to this place. We are looking up to this land. We are going to buy." And it seems like it was at a very cheap rate. Khana shi acre shi lakh ne, katno ne kumta ta kane ka dor. So, an acre of land just at rupees 1 lakh. La plan Bible school, la plan lut hangta, katba dang leit ma ngi. So while they were on their way to this land, they had already planned a lot of many things for Bible school and so on and so forth. But when they reached there, Batai ka dor. So this owner tells the price. Ngi la jan hap naduh ka jaka. Pastor nearly fainted there. Nga la shu peit ïa i pastor. So pastor looks at Pastor Bantei. Nga phi ine te kat batai semen. He asked him, "Where did you get this advertisement from?" Nga peit ïa ka khubor mynne step. Pastor says, "Oh, I read up in the newspaper this advertisement this morning." Kam ïahap ka dor shano shano ruh. But no, it was not as they had thought of. Ym dei shi lak shi acre, shi crore shi acre. It wasn't 1 lakh 1 acre, but it was 1 crore 1 acre. Bad phi tip ym ju dei ban pyndem. But you know, you should not bow down. Namar ki la ithuh ba ngi dei pastor jong Potonet. Because they already know that they are pastors from Potonet. Ka dang rit ïa kane ka jaka. And they were like, "Oh, this land is too small for us. Ngi kwah kham eh. We want a broader, wider land." Ngi batai ka project jong ngi ïa haduh ita ruh ka dei pastor jong phi sha ta ke ba. And so they were sharing their project with this man, and he said, "Oh, of course, pastor, for you it would be too small." Ka dang rit phi pastor kane. It's too small for you, pastor. Hynrei phi tip ngim don ei ei pla. But you know, in fact, the truth was they had nothing in their pocket. Ngi thied shi acre ka la biang de. They were thinking that, okay, 1 lakh 1 acre will buy an acre. Shi crore shi acre phi ngin thied shuh. But they could not buy a crore. Hynrei ngim ju pyndem, kren beit kaba heh. But they will not stoop down and they would speak big. Namar balei phi tip? You know why? Ngi khong ïa Elijah khyndiat. Because they resemble Elijah. U Elijah ne u ong ka slap kaba shi kadei nga la ïohsngew. Here Elijah says, "I hear the sound of the rushing of wind, of rain." Phi leit peit pat ïa uta uba trei, uta u shakri jong u ong, ym don slap. But when the servant went and looked up, he says, "There is nothing, no rain." Kane ka jia. This happened. Mo ngi ju leit lehkai football mo kumto ki khynnah samla baroh shi leit kiba la shongkha ki leit lang. So from time over time, these young boys as well as married men as well go for football. Ki samla te ki dang biang ïa shi ïing da leit ban ud ruh. For these young boys, it's okay even if they go and complain at home. Ki kmie te bapli dang ïa pynsop, dang ïa pynïaid, dang pynsngewsih hi. Because their mother are still there to massage and oil their feet. Hynrei ngi ba la shongkha da leit da pang khajar balei pang every tat ka pang shano. Ïa ka ïa, hynrei ban shu leit. Oda. But these married men cannot come home and complain, and if their wife asks, Kam ong bha kata nga wi pastor khmat i lok ngam ju ud nga biang beit. Biang beit, balei. And especially there's another man who says, "Oh, Pastor, when I go home, I don't complain to my wife saying, 'Oh, I have any ache or any pain in my leg.'" Namar ïa uta shu complain jing, ong, "Bano pha leit lehkai la tymmen ruh, bano pha leit." Because he knows that if he complains to his wife, his wife will definitely tell him, "Who asked you to go and play at this age?" Ha kata ka por shu kynmaw mei. And at that time, they remember their mother. Namar i mei te im ju thnum re. Because a mom will never complain. I mei te in pynïaid beit, in tah beit. She will. Dei ne mei. Because a mother will definitely massage and oil the leg. Bad hangne nga pyrkhat u Elijah u ong nga ïohsngew ïa kata ka slap kaba shi katdei. But here Elijah as well says, "I can hear the sound of the rushing of rain." Shaei pat ka jia haba u hap peit ha uta u shakri jong u. Then where did the rain disappear when he asked the servant to go and see? Namar khlem shym don ei ei, u ong. Because there was nothing, he says. Kane ka dei kaei kaei ba nga kwah ban hikai ha kane ka sngi. This is something that Pastor would like to teach you. Ba ïaineh wat hapdeng ba phim ïohi ei ei ruh. Remain faithful or trust in the Lord even if you see nothing happening. Wat ym man thait ha kata ka jingim ka jong phi kein. Do not get weary in your life. Dei namar kata ha kitab Zechariah. That is why Zechariah, ha ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 10. Chapter 4, verse 10. Ka dei ka, phi plie beit hadien Malaki, Zechariah, phin kham suk ban wad. Phin da peit ha kitab Zechariah ka lynnong kaba 4, dkhot kaba 10. Ka ong kumne, naba uei uba la ñiewbeiñ ïa ka sngi jong kiei kiei kiba rit. For whoever has despised the day of small things, Kynmaw ba wat ju ñiewbeiñ ïa kiei kiba rit ruh. Remember, do not despise small things. Namar u Elijah u kren hangne, u ong ba ka don ka jingslap kaba shikatdei. Because here Elijah says, "I can hear the sound of the rushing of rain." Wat lada um ïohi ei ei, um ñiewbeiñ ïa kata. Even if he does not see it now, he doesn't despise it. Namar hadien jong kane u ïohi tang ïa ka sangkti kein. Because after this, he will see the hand. Hynrei um ñiewbeiñ ïa kata ka jingsdang kaba rit kein. But not despise the small beginning. Namar dei namar kata ka 2 Korinth ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 18 ruh ka ong. Because that is why 2 Corinthians chapter 4:18 also says. Ngim peit ïa kaei kaba ngi ïohi kein, te ngin ïa peit hangne ka por 2 Korinth ka lynnong kaba 4. 2 Corinthians chapter 4. Ka ong kumne, haba ngim khmih shuh ïa kita kiei kiei ruh ïa kiba ïohi, hynrei ïa kita kiei kiei ruh ki bym ïohi, namar kita kiei kiei ruh kiba ïohi ki long tang shibit, hynrei kita kiei kiei ruh ki bym ïohi ki long bymjukut kein. Verse 18 that says, "As we look not to the things that are seen, but to the things that are unseen. For the things that are seen are transient, but the things that are unseen are eternal." Kynmaw ngim peit shuh ïa kita kiei kiei kiba ïohi. Remember, we do not look upon the things that are seen. Namar kiei kiei kiba phi ïohi. Because all things that you see, ki long tang namar shibit. They are only transient. Hynrei kita ki bym ïohi. But things that are unseen ki long sha bymjukut. Are eternal. Namar ngi bun sien kane ka jingïohi ka jong ngi ka thok. Because many times what you see can be deceptive. Dei namar kata, ha ka lynnong kaba 5 kajuh hi ka 2 Korinth ka lynnong kaba 5 dkhot ba 7, ka da kren ha kato ka jaka ka ong, namar ngi ïaid da ka jingngeit ym da ka jingïohi. Because then following chapter 5 verse 7 says, "For we walk by faith, not by sight." Dei kata u la ïohsngew ïa kaei ba u dei u shakri u ong ïa u Elijah. Therefore he heard what the servant tells him. Ba u ong ym don ei ei. There is nothing. Ym don ei ei. Nothing. Hynrei u Elijah u khlem sangeh ïa ka ban duwai. But Elijah did not cease praying. Bad u khlem sangeh ïa ka ban phah ïa u shakri jong u. And he did not even cease sending his servant. Lada phi phai biang ha kawei Syiem lynnong kaba 18 dkhot ba 43. Because in verse 43 of chapter 18, ka Bible ka ong u la phah ïa une u shakri hynñiew sien. Because here it says Elijah sent his servant seven times. Ban leit ban peit ïa kata. To go and see. Nga da pule pat ka Bible. If you read the Bible, ka hynñiew ka don. The number seven. Ka don ruh 365. Then there is 335. Ka don ruh ïa kita. Namar ka Bible ka kren shaphang une u briew, lada ngi ïa peit shaphang une u briew ha ka lynnong ha kitab Genesis. If we read from the book of Genesis, u briew ba nyngkong duh ba la ïoh mad ïa ka jingrong noh. About the first man who experienced rapture. Bad ka da kren ïa une u briew ka da ong kumne. Says, Ka dkhot ba 22 lynnong kaba 5 ka ong, te bad u Enok u la ïaid lem bad U Blei, hadien ba u la pynkha ïa u Methusela 300 snem bad u la pynkha ïa u khun shynrang bad ïa ki khun kynthei. Te ki sngi baroh jong u Enok ki la long 365 snem. And then chapter 5 of Genesis, verse 22 says, Enoch walked with God after he fathered Methuselah 300 years and had other sons and daughters. Thus all the days of Enoch were 365 years. Kynmaw ba ha ka 365 snem. In 365 years. Ha ka shi snem ngi don 365 sngi. In a year where we have 365 days. Te mynta u snem hadien 365 sngi ngin sa ïoh u snem thymmai. And remember, after 365 days, we'll receive a new year. Kaba mut ka don ka jingsdang kaba thymmai. There's always a beginning. Haba nga pule hangne. When we read here, nga ïohi ba u Enok hadien 365 snem ka don ka jingsdang kaba thymmai namar u la don bad U Trai. We see that after 365 years, it was something new for Enoch that he was with the Lord. U khlem shym la sangeh hangta. He did not stop there. Kynmaw ruh ko ki bangeit ha U Trai. Remember, believers in the Lord. Wat ju sangeh ïa kaba la leit, namar ha kaba thymmai ka don kaei kaei kaba khraw. Don't stop in what has left you, but start in the new beginning with the Lord. Namar ka Bible ka ong shi sngi ka thew shi snem. Because in the Bible, one day refers to one year. Lane ka shi snem ka thew shi sngi. Or one year will refer to one day. Te kata 365, kynmaw tang katno ngi la kut kane u snem 2025. Remember, another few weeks, we are coming to the end of this year, 2025. Ngi sah tang kumba nga tharai phra lane khyndai taïew eh. We're left with hardly 8 weeks. Ngi don ha kti. That we have in hand. Hadien kata ngin ïa poi biang snem thymmai. After that, we'll come to a new year. Kynmaw ba mynta lei ka por ka stet bha. And remember, time is moving really fast these days. Dei kata ka birthday ruh ka wan kloi bha, sngewtymmen kloi bha. And these birthdays are coming really early, and then you feel you're growing old early. Hynrei kynmaw ki snem ki dei tang ki number, ngi nang ïai khlaiñ man ka sngi. Amen. But remember, years and age is only a number, but while we are stronger every day. Amen. Amen. Mynshuwa da ong ki briew 50 snem la itymmen bha phi. In olden times, 50 years of age would be considered old. Mynta leit 50 snem ki ong ngi mut ïathoh samla. But now at the age of 50, some would still want to marry. Da peit ruh dang i samla. And you look at them, they still look young. Ne nga bakla ne? Am I wrong? Sngap jar, nga bakla ne ka dei ne? Ha? Dei em? Right? Kano nga ong nga dei, rah kti. How many of you agree with that? Nga ngeit kyrta la ïaid dei kata phi rah kti. I believe you're growing in age, that is why you raise your hand. Ngi dang i samla, amen. We are still young, amen. Mynta ka shu dei ba nga kan ong nga peit kawei ka ïa u batai ong mynshuwa ka baje ka ïa. Kumta. So earlier there was this a video that Pastor saw that he was talking about the clock. The ancient clock would move and sound very slow. Leh lang ne. Ka ïaid kumta. So that is how it would move. Mynta pat ka ïaid. But now every second moves very fast. Dei kata ki ong ngam tip ka dei sha ne em ki ong 2030 kin weng syndon noh ïa ki second. And that is why by 2030 they say that a second would be removed from the time. Namar ka la ïaid stet palat. Because it's moving really fast. Ne phi sngew ne em sngew sngewthuh na kata? So I believe it's not only Pastor who's feeling that. Ha, ki leh kumne mynta, mynta sha peit ti second ne ïa. Nga la ngop da shong hapoh klas nga da hikai em. Mynnin ka sngi nga hikai ne nga dang shu rung nga peit. Ai, na shi kynta nga hikai pat hikai ïa pat kut hi ruh. It was just yesterday that Pastor came into the classroom of the Bible school when he had just started, but an hour had already passed. Peit mynta ruh te phi la. Ai, te phi te stet. Ba weng noh syndon kiti ki baje hi. If you look at the clock as well, you will see how the time is moving. Dei kata ngim tymmen ka dei tang ka baje ka la stet. That is why we're not growing old, it's just the time that is moving fast. Amen. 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 Phi mynjur bad nga. You agree with me? Ba ngim pat tymmen ka dei tang ka baje la stet. We're not old, it's the time, the clock that is moving fast. Bad phin ïohi hadien 365 snem ne 365 sngi, ha ka jingim ka jong u Enok ka don ka jingsdang kaba thymmai. Therefore, after 365 years, something new was starting for Enoch. Bad nga tip ha une u snem ba thymmai ka don kaei kaei ba thymmai ruh la pynkhreh mynta jong nga jong phi. And we believe that this coming year, there's something new that God has prepared for us. Hynrei ngi tip ruh ha ka sngi kaba hynñiew ka don kaei kaei kaba thymmai. But also remember, on the seventh day, there is something new. Bad dei namar kata ngi don ha kane ka sngi. That is why we are here on this day. Nga tip U Trai don kaei kaei ban leh ba thymmai. I know that God is going to renew. Even if you don't see it right, phim lah ban ïohi. You don't see it. Phla da ka jingngeit kum Elijah. But confess with faith like Elijah did. Amen. Peit Elijah u ong nga la ïohsngew ka jingkyrhuh jong u slap kata ruh ong ïa u syiem. See, Elijah tells the king, "I can hear the sound of the rushing of rain." U la long kumta u nongbatai weather te. He is like the weather forecast man. Peit ba hapoh mobile shi don em te weather? If you look at the weather Shu i beit ba slap man ka sngi, shu i beit hapoh Shillong, i kob ba slap man ka sngi beit. If you look at the weather report, it seems like every day is going to rain here in Shillong. Nga shait sngew samrkhie ba bun sien. And sometimes it's quite funny. Ka shait poi te ka message kan sa slap jur long pynkhreh lypa. You receive these message as a weather report that you need to prepare. Katno ngut la ïoh ïa ki message, ïoh? How many of you received those messages? Pynkhreh lypa ba kan sa slap jur. You need to prepare yourself. There will be heavy rainfall. Baroh shi sngi ym ju slap pat. But you will not see the rain throughout the day. Katno ngut la ju ïoh kumta la ju long? How many of you have experienced that? Lada phim don mobile te kam long hi re, lada don mobile te ka wan kumta ka message. It will not happen if you don't have mobile phone. Kata phi don mobile, ym ju kynmaw re, peit message, peit tang Instagram hi. But maybe you don't see, you don't pay attention to those messages. Phi, ka batai kumta nga la ngop beit kano kano ka jingbatai jong ngi shane em, shait bakla beit. And you will see that whatever these report comes, it is always wrong. Kam ju wan de. It never happens. Ha ka sngi ba ong kan wan ka eriong erlang thring i peit ngi chei ka shit beit mi don ei ei ruh em. The day when you have these messages saying that there will be this storm and these heavy rainfall, but no, you will see clear sunny day. Lah ba ka weather report kan bakla. Now, weather report can be wrong. Hynrei kynmaw tang kane kawei. But remember this. Ka report jong U Trai te kam ju bakla. Report of God is never wrong. Hangne u Elijah u batai ïa ka report na U Trai, um dei katkum ka jingïohi. Here Elijah was giving the report of the Lord, not according to what he sees. Bad u ong. And he says, ka jingslap jur. Heavy rainfall. Bad u leit ban duwai. And so he went to pray. Ha Carmel. At Mount Carmel. Nga ju ong ruh. Pastor always say this. Ka jingduwai kam ba kam dei eh tang ïa ngi ha ka poh ïing. Because prayer of miracle is not only for us at home. ngi donkam ruh ba ngin wan sha ka jingshakri, ba ngin ngeit ha ka jingduwai lang ka don ka kam bah. But we also need to come and gather in such an assembly, amen, so that we can see the miracle in prayer. Namar wan ha kane ka jaka kein. Because when we come into such a place, ngin ïohi ïa ka kam bah. We see miracle. Namar ka Bible ka kular. The Bible promises. Hei ba phi ïaseng ar ne lai ha ka kyrteng jong nga. Wherever you are gathered together, two or three in my name. Bad ïa kaei kaei phi teh ha ka khyndew. Whatever you bound here on earth. Kaei kaei phi pyllait ha ka khyndew. And whatever you loose here on earth. Don lai tylli kaei kaei u ong. There are three things he says in this verse. Ar ne lai ngut phi ïaseng lang ha ka kyrteng jong nga. While two or three gather in my name. U ong ngan don lang bad phi. He says, I will be with you. Kaba ar. Second, kaei kaba phi teh. Whatever you bound. Na ka khyndew. Here on earth. Kan long kaba la teh ha bneng. Shall be bound on heaven. Kaba lai. And the third, kaei kaei phi pyllait ha ka khyndew. Whatever you loosen here on earth. Kan long ba la lait ruh ha bneng. Shall be loosened on heaven. Ka mut ka don ka bor haba ïakynduh lang. For there is power in an assembly. Amen. Amen. Bad u Soitan u kwah ban pynjaituh ïa ka jingwan kynduh lang. And this is what Satan wants, to make us lazy to come to such an assembly. Dei namar kata u, ha kane ka jaka u Elijah u da leit beit hangne ha lum Karmel hi. That is why here Elijah also goes up to Mount Carmel. Namar u tip une U Blei ba jubab da ka ding un jubab ruh da u slap. Because he knows that this God answers with fire. Un jubab ruh da u slap. As well as with rain. U leh kumno? What does he do? U duwai. He prays. Ka khubor ka wan ba um ïohi ei ei. But the message comes, there is nothing. Hynrei um sngap ïa kata ka khubor. But he does not pay heed to the message. U ïaineh ha ka jingduwai. He remains in prayer. Barabor nga ju hikai ïa kane ka bynta khamtam hapoh ka Bible school. Pastor keeps on teaching about this, especially in Bible school. Shaphang une uwei u jait siej ba ïoh tang hapoh China. About this kind of bamboo only found in China. Um ïoh pat sha kiwei pat ki jaka ha kane ka pyrthei. Not any other nation of this world. Bad une u jait siej ka sla kaba mih na ne ka paper kaba mih ka dei kaba rem dorduh. And this particular bamboo produces the best paper that comes out of these leaves. Bad kynmaw por ba thoh ïa ka Bible khlem thoh ha kum kine ki sla. I remember when the Bible had initially started, the words were not written in these papers. Kynmaw ïa ka Bible la thoh ha ki kot snieh, la thoh ïa ka ha u maw, la thoh ïa ka ha ka rynong hynrei ym ha kine ki sla. But these words were inscribed on leathers, be it carved on stones. Phin da pule ruh na ka 2 Timothi 4:13 phin da ïohi ka kren shaphang kot snieh. Even 2 Timothy, also you will read about being carved on or inscripted on leathers. Hei ktien phareng ki ong parchment ïa kane. Which also speaks another word for it, a term is parchment. Ba ka kren shaphang kata ka kot snieh. Talking about these Namar ba bun sien ki briew mynta kim ngeit ba ka Bible kumno ka lah ban deh kein. Because many don't believe in the Bible. How could it be possible? Hynrei ha u snem 1947 haduh 1956. But it would be from about 1947 to haduh 56. 1956. Ha ka duriaw ïap lane ba ngi ong ha ka Bible Khasi duriaw mylluh, ki lap ïa kita ki kot snieh kaba la copy na ka original kein. They found the artifacts, the parchment, in the Dead Sea. Hei ba mo ki shu ong ruh Dead Sea Scroll ïa kata. Also known as the Dead Sea Scroll. Hei ba ki pyni ba kata ka pyni ba ka Bible ka dei kaba shisha. Which also proves that the Bible is real. Hynrei ha ka por mynta lada thoh ha kum kata ka shong ka dor kaba rem bha. But these days, if you were to inscribe that in parchment, it will be very, very expensive. Dei kata la pyndonkam noh da kine ki sla kot. That is why then later it was printed on these affordable papers. Bad phin da kynmaw phin da thied ïa ka Bible ruh ka don ka dor kaba pher bapher. And you know, when you buy the Bible, also has different rates on it. Nga dang bakla nga kaba tad duh mynta ka dei 350. And now the cheapest you'll find would be at the rate of 350. Bad phin lyngngoh ki don ki Bible kiba poi haduh 9000, 10000. And you would wonder that there are Bible that will cost you about thousands of rupees. Hei ka jingthoh ka dei kajuh hi. Where the scripture is the same. Hynrei balei pat ka rem? But why would it cost so much? Ka jingrem ka dei ka sla kot. The price is based on the paper used. Namar kane ka sla ka batai ïa ka dor. Because each paper tells the rate or the price. Dei namar kata ka don ka A4 size paper ruh mo ki shait pyndonkam ïa kata khamtam eh haba leit xerox ne lane ba ngi thoh kano ngi pyndonkam da ka A4 size, ka don ruh ba ngi ong dista paper. That is why you will see there are various types of paper that you will find in the market. Bad phi ïohi ruh ka dor ka ïapher. So also difference in price. Bad na uta u jait siej hapoh China sha ïoh kata ka paper kaba rem bha. And this particular bamboo in China, you will find that they manufacture these papers that are very, very expensive. Bad kiba duna ruh kiba shait thung ïa kum kita u jait siej. And so there are very few farmers who would farm these types of bamboos. Namar dang suk ka ri khun ban ri ïa uta u siej. Because it is much easier to take care of or to raise a child than to raise or care for this bamboo. Namar u long uta u jait siej uba thut shen bha uta u symbai jong uta u siej keiñ. Because you have to be very, very careful while you are seeding these bamboo. Namar hap pyndonkam ïa kata ba shu ong shu pynjaw ïa kata ka um ha uta u symbai jong uta u siej. Because the manner in which you water these seed are the drip system. Bad hap pynkhuid sawdong baroh. And you have to keep the surrounding very neat and clean. Bad man ba phi rung ha kato ka jaka ba thung ïa kata, phi hap ban sum shuwa, ïoh phi rah ïa ka jingpang bad da mih ki nongwar ruh ki tip bha ïa kata, haba ki thung ïa ka lakor ki leh kumno keiñ. And before you enter this farmland where you grow these bamboos or have these seedings, you have to take care that you wash yourself or bathe before you enter that land. Wat tang ba thung lakor ka shim por haduh ki da hap ban da leh haduh kata kata, ki hap ban pynkhuid ïa ïoh ka ïap tram. Kata u siej kham palat ban ïa kata. So even people around here also understand this when they farm the betel leaf, how you need to keep it clean around so that it will not dry and die up. Nga dei nga namar kata nga pyndonkam ktien lakor ba ngam kwah ba phin ïa tip ba nga kren shaphang tempo. Bad ka dei kaba eh sha ban thung ïa kata. So it's very difficult, very challenging to grow these. Bad uta u siej kham palat ban ïa kata. And so it is very tough to grow these types of bamboo. Dei kata ki briew ki thait ïa ka ban thung. And many people do not want to grow them. Bad namar phi hap ban sumar haduh u snem uba san. Because you have to take care of it and be very careful up to 5 years. Hadien ba la dap snem ba san ne saw snem tam. It is only after 4 years or about 5 years. Bad hapdeng hapoh kita ki snem em, phi hap leit ban pynkhuid man ka sngi, ym dei ban shah ei ei, ki ñiut ban don, ka um ka dei ban jah beit thik tang kata, long pat shu thew lut baroh don sha dong. And that is why you have to be very, very detailed and specific about how you take care of the surrounding as well. Hynrei tang ha u, bad phi tip ha kita ki san tylli ki snem ne saw tylli snem tam. And you know about these, beyond 4 years or about 5 years. U jrong u mih shabar tang shi inshi. What you see above the ground would be about an inch. Phin ym ïohi palat ban ïa kata. Not more than that. Hynrei tang ha u snem uba san tang hi katto katne taïew. But on the fifth year, about a week or so, u jrong haduh 9 phut. It will grow up to about 9 feet tall. Tang hapoh pdeng, tang ki ong hapdeng hynriew ne hynñiew taïew, u lah ban jrong haduh 9 phut. Just about 6 to 7 weeks, it will grow up to 9 feet tall. Hei ba san snem ei ei um ïohi ei ei tang shi inshi. Where you do not see anything within those 5 years. Hynrei tang ha kita ki hynriew ne hynñiew taïew snem ba san, u la jrong haduh kata phut. But within 6 to 7 weeks after that, on the fifth year, you will see it growing 9 feet tall. Ba ki wad ki ong balei ka long kumta. And while they made a study and research, why would it be so? Namar u dei tang une u jait siej pat. It is only this particular type of bamboo. Ngan batai khyndiat shaphang siej. Let me share about this bamboo. Mynshuwa kim pat ju leh kynroh haba ki don phut um. Earlier, when we have these streams or rivers around, when they wall them up, Ngim ju leh kynroh hynrei ki ju leit ban thung da ki kdait ne da ki siej kein. They will wall them up or fence them by growing these bamboos. Namar ki tip ba kine ki thied siej ki bat bha ïa ka khyndew, ba ka wat kane ka um ruh kam lah ban pyntwa kein. Because the roots of these bamboos are so strong and fixed and firm about them that they will not allow water to seep in. Ïa u pud u sam jong kato ka jaka ki thung beit da u siej kein. Even these days you will see in villages that they will wall up or put their boundaries and fence by growing these bamboos. Namar ki tip ruh hei hei ba kata ka khyndew ba twa khyndew ki da thung tang, ki da thung khnang da u siej em, ba namar ba tip ka ïarap ïa ka jingtwa ba kan nai twa kein. And wherever they will find there are loose soil or to prevent landslides, they will grow these bamboos. Ki briew ba mynshuwa ki tip ïa kata. So people in the olden time knew about it. Namar ki tip ba kine ki thied ki bat bha. Because they know that the roots of these bamboos are very strong and firm. Hynrei lada ïoh rat lang baroh pat ka suk pat ban rat. But when you have to uproot them, it becomes very easy. Hynrei une pat jait siej. But this particular type of bamboo we are talking about is very different. Namar une u jait siej em, u thied jong ka ym dei tang ba ngam, kiwei ki siej ki ngam tang khyndiat bad ki por noh sha kadiang sha kamon. Because unlike other bamboos where they will grow their root and spread around. Hei ba kine ki para thied kin ïapher iwei bad iwei. And then they will tangle among the neighboring roots. Mut kin ïadait lang bad kine kiwei wei pat ki para thied. They will join and entangle themselves. Hynrei une u jait siej pat. But this particular type of bamboo found in China Um ïatreh ban ïakynduh bad kiwei pat ki thied siej. Bad lada dei bad kitu ki juh jait ruh. Will not go and tangle or mate or join around with other bamboos roots. Hynrei la leh aïu une u thied u shu ngam beit shapoh. So what happens to these particular bamboos? The roots will just go and go on digging deeper and deeper into the soil. Kumba 30 haduh 40 phut shapoh. About 30 to 40 feet down. Bad kan da leit em ban da shim kata ka jingbam kaba bha tam eh na ka khyndew, kata sboh jong ka khyndew kein. And it will go and seep in below to get the most nutrient and the most fertile of all the soil that is there. Ba ha u snem uba san. That on the fifth year, Tang hynriew taïew ne hynñiew taïew ka lah ban jrong 9 phut. Within 6 to 7 weeks, it will grow up to 9 feet tall. Haba ka la ïoh ïa kata ka jingsuh thied haduh hangta. When it has put its root firmly below. Kaei ngi ïoh ïa kata ka jinghikai pat haba nga pule shaphang kata? Now, what is the lesson that we get from this? Kynmaw ba U Blei um peit katno phi lah ban ïeng. Remember, it is not that God will look at how strong and firm you stand up tall. Nabar katno phi long. How are you from the outside? Hynrei U Blei u peit u thied jong phi u long kumno. But God looks at the root that is within you. Bad u peit u thied jong phi u long kyrpang ïa lade beit, u long kyrpang beit bad U Trai, ne phi shu ïasnoh kti shapoh shapoh bad kiwei ruh. And He is careful and watchful if your roots are entangled and joined with others. Namar kane ka jinglong Khristan ruh ha kine ki sngi. Or only to yourself, because Christians these days, Da peit ha ïing mane ka baroh ba biang lut. You look into the church and you seem as if everyone is well and good enough. Hynrei shabar ïing mane. But outside the church, Cherry blossom ruh ka biang hi. They go and join with the cherry blossom. Oh, leit party, leit disco hangto ruh biang hi. They will go and join into parties and disco. Oh, leit praise worship ruh ka biang hi. Go and join along with the praise and worship, okay? Hynrei napoh u thied snoh lut. So the root within is conjoined and entangled with everyone. Dei namar kata. That is why. Shi ong mo. Bad ka pyrthei ruh um long pyrthei hi ra. You're not even worldly with the world. Bad U Blei ruh um long U Blei hi ruh. And you're not even godly with God. Te kata phi da ïap phin poi shano? So when you die, where are you going? Ki don ba ong, ngam dei eh kata kata u nongpop. Someone will say, "I'm not even that much a sinner. Ngam dei ruh kata kata riewhok. I'm not even that much a righteous man." Da ïap nga poi shano pat? But where am I going after I'm dead? Namar ka dujok ruh kam lah ban pdiang namar ka don ka jingleh bha jong nga. Because the hell also will not accept me because I have my good measures. Hynrei ka bneng ruh kam lah ban pdiang namar ka don hi ka pop barit barit pat. But even heaven will not accept me because I do have small, small sins. Where will I go? Ki don ba ki kwah shna jaka ba pdeng mo. There are people who want to build up their homes there in the middle, but it's tough. Dei kata U Trai u ong ba dei jong nga te jong nga, lada ym dei te nai dei. That is why God says, "If you belong to me, belong to me, otherwise don't." Dei kata ka ktien jong U Blei u ong ba hok te u dang leh hok, ba pop te u dang leh pop. That is why the word of God says, "The righteous, let them be more righteous, and the sinner go on doing more sin." Mynta ki por ngi khleh lut. But we see these are the people these days entangled and joined with everybody. Dei ne em dei, biang beit. They're okay. Leit peit kiba shad bad pynkhih ruh biang beit hi. They can go and dance and join them in the dance. Lei u pastor long pop sa shu peit ruh. It's okay, pastor. Is it a sin just to watch them? Long pop sa. Is it a sin? Namar ym ju pule te ka Baibl ka brai jong ka khmat pat. But maybe you did not read from the Bible that says the lust of the eyes. Ngim ju kynmaw ruh ïa kata. We don't even remember about this word. Hato kam long kumta ka jinglong Khristan ha ka jylla jong ngi? Is not our Christianity like this in the city, in the state? Pyrkhat ma ngi ngi kham kiew khyndiat na ka Bihar, nangta ym don ei ei re. See that we are just above Bihar, a little there in the ratings, but nowhere. Ka daw ka dei ngam kynnoh ïa u briew, ngin kynnoh ïa lade shimet shimet suda. Namar ngi ïakhleh lang jong U Blei bad jong ka pyrthei ruh. And let us not blame anybody, blame ourselves, because we are mixing up and gelling up both. Namar ka Baibl ka ong uta uba shakri ïa nga ngan pynlong ïa u ba ha khlieh, ym uba ha tdong, ngan pynlong ïa u ba halor, ym uba hapoh. Because the Lord promises, saying that if we serve Him, He will make us the head, not the tail. He will keep us above, not below. Balei pat? Then why? Ngi ïakhleh lang lut. Are we mixing and joining with others? Baroh ka biang lut. Everyone being satiated in there. Ngim sngew long pop, ngim sngew don ei ei shuh. We don't feel like we are doing any sin or anything. Ki don ki briew ki la jah wat katu ka jingsngew ruh. There are people who have also lost their conscience. Dei namar kata ki ong Trai u khot ïa nga pastor ban shakri. That is why some would say, "Pastor, God has called me Nga ngam tip ïa kiwei, nga shu ong ïa kane kawei. This is something that Pastor always Haba U Trai u khot u kwah ïa ka jingai ka jingkñia baroh na ka jingim jong phi. If God has called you, He wants all the sacrifices from your life. U Blei u khlem khot ïa phi ban pynhun ïa ka jingkwah jong phi. God did not call you to satisfy your own desire. U Blei u khot ba phi phin pynhun ïa U Trai lyngba ka jingim jong phi. God has called you so that you will satisfy the calling by your sacrifice, your life. Ba U Trai u lah ban ong, kumba u ong ïa u Job, u shakri uba janai bad uba hok. So that God can say about you, just as He tells Job, a servant who is perfect and righteous. Namar mynta ngi la klet ïa kata ka jingkñia. Because now we have forgotten about the sacrifice. U Petros u kñia ïa ka lieng. Peter sacrificed his own boat, Kaei kaba don ban bud ïa U Trai. leaving behind everything to follow the Lord. Ngi wat tang ban delete jingrwai pyrthei ruh ngim nud, ngi kwah pat ban shakri ïa U Trai. But look at us, we don't even delete the worldly, secular song to come and follow the Lord. Ong phi nabar la i biang bha napoh ngi ïasnoh bun kiei kiei ki jong ngi, ki wire jong ngi ki ïasnoh bad bun kiei kiei. We look well and good from the outside, but the internals are of us within, we are all wired up with others. Uta u jait siej ba ong ïa phi em, u thied ruh em, um treh ban ïasnoh bad uno, u shu ngam beit shapoh. But look at this particular bamboo, its roots will not go and join with any other roots. Dei kata haba ki thung ruh em ki da thew te, une uwei tynrai hangne bad uwei tynrai u poi haduh hangno dei ban thung. That is why even the ones who had farmed these bamboos, they put up the seed from one to the other with a quite distant from one another. Namar ki tip ba wat ki thied kim treh ban ïatyngkhuh lang. Because they know that even its roots will not go and join with the other roots. Ai ma ngin peit u thied jong ka jingngeit jong ngi u long kumno. So let us be careful about our roots, how it is. Peit ïoh ka ïasnoh bad ka pyrthei mo. See that it doesn't go and join with the world. Namar u thied ngim ïohi. Because we don't see the roots. Ngim ïohi u thied. We don't see the roots. Dei kata ïohi tang nabar te. That is why only the outside is seen. Nabar te i bha lut te baroh. Everything looks fine and good from the outside. Namar lada ka jingsngewthied jong ngi don bad U Trai. But if our roots are with God, ngin long thik kum Elijah. We will be exactly like Elijah. Kam pher ka khubor aïu ba ka pyrthei ka wan ong. Doesn't make a difference what the world says. Nga ong phi ka pyrthei mynta lei ka ong sa wan kita ki alien ka sa wan ban attack ïa ka ri ka jong, ïa ka pyrthei hi baroh kawei. Because the world says the aliens are coming to attack this world. Haduh ba sa kynmaw ba la rong noh ïa nga bad ïa phi kin ong la rong da ki alien ïa ngi. Remember, if we are raptured, the world will say we have been taken away by the aliens. Namar kane ka la wan mynta hapoh pyrthei alien shi alien. Because this is what the world is talking about, the aliens. Te dei kata la rong noh ki ong, oh, la wan ki alien na wei pat kata ka met bneng la rah noh ïa ki. That is why when we are raptured, they will say, "Oh, the heavenly bodies had come and taken them away." Ban pynartatien shuh shuh ïa ka jingngeit jong nga bad jong phi. And this will also bring more doubt in our faith. Hynrei to peit ïa ka jingngeit ka jong phi ka long kumno. But be watchful of your faith. Ba nga kwah ban ai mynsiem ïaineh wat haba phim ïohi ei ei ruh. And I'd like to encourage you, saying, remain faithful and trust in the Lord, even if you see nothing. U shakri u wan ong, ym don ei ei. See, the servant comes and tells him, "There is nothing." U duwai u Elijah. But Elijah remained there and prayed. Ngin ïa peit u Elijah u long briew ba kumno. Let us look at what kind of a man was Elijah. Ha ka shithi u Jacob ka batai shaphang u Elijah u long u briew ba kumno. Epistle of James tells us about Elijah. Ngin ïa peit ha kane ka por mynta khyndiat. Ha kane ka por shithi u Jacob lynnong kaba 5 dkhot kaba 17 18. Chapter 5, verse 17, 18. U Elias bad mut Elijah. Elijah. U Elias u la long u briew uba ïadei jinglong kum ngi. Te u la duwai da ka jingduwai ba kan ym hap slap, te kam shym la hap slap ha kata ka khyndew 3 snem 6 bnai. Te u la duwai pat bad ka bneng ka la ai ïa u slap, te kata ka khyndew ka la pynmih noh ïa u soh jong ka. And so Elijah was a man with a nature like ours, and he prayed fervently that it might not rain, and for 3 and 6 months it did not rain on earth. Then he prayed again, and heaven gave rain, and the earth bore its fruit. Te ngin ïa peit biang dkhot 17 ha ka ktien phareng. Ka ong ha kane ka HCSB translation, kane hangne ka ong prayed earnestly. Lane kaba mut ba u ïaineh ha ka jingduwai. So here when we talk about Elijah praying earnestly or fervently, it means he remained in his prayer and never ceased praying. Namar ha ka ktien Khasi ka ong te u la duwai da ka jingduwai, ka ong tang kumta. Hynrei kaba mut hangne duwai da ka jingduwai kaba mut u la ïaineh ha kaban duwai. So praying fervently or earnestly means to remain in prayer. Bad u long u briew kumno? And what kind of a man was he? Ka la kren shai hangne u Elias u la long u briew uba ïadei jinglong kum. And here the verse clearly says Elijah was a man with a nature. Ngi, thoh kyrteng la jong to, mut u Elijah u long kum ma nga hi. Nature like ours. So he was exactly like you and I. Just like you and I. Um dei u extraordinary. Not an extraordinary man. Hynrei u don tang kawei ka jinglong. But there was one thing about him. U briew ba duwai da ka jingduwai. A man who prayed fervently. Kaba mut uba ïaineh beit da ka jingduwai. Who remained in prayer. Lada u ïoh jubab ne um ïoh jubab. Even if he received the answer or not. Hynrei u ïaineh jingduwai. But he remained in prayer. Dei kata u Jisu ruh u kren shaphang jong kata ha Lukas 18:1 u ong ba ngim dei ban man thait ïa ka ban duwai. That is why Jesus also speaks the same in Luke 18 verse 1, we remain, we may not grow weary in prayer. Phi tip, u Elijah ne u ïohsngew da ka khubor. This is where Elijah hears this message, this news. Ba um don ei ei. There is nothing. Hynrei u khlem sangeh ban duwai. But he did not cease praying. Don na phi. There is among you. Ha kane ka jaka. In this place. Haba U Trai u ai ka ktien kaba mut nga tip balei u ai. When God has given you a word, you should know why did he give you. Ka sngewthuh ïoh don hapdeng jong ngi ha kine ki sngi ïoh phi la man thait ïa ka ban duwai ne. Maybe there are people among us who have grown weary or tired of praying. Phi ong, eh, ka jubab kan ym jia shuh. And you think that, oh, God is not going to answer. Oh, ym don jubab re. There is no answer to it. La biang nai duwai shuh, la thait. It's enough, I'm tired of praying. La biang. Enough. Namar balei ngam ïohsngew ïa ka jubab? Why? Because I don't see the answer. I don't see it. Ngam ïohi. I don't see. Te balei ngan duwai? Then why should I pray? Te balei u briew u thait ban duwai? You know, why do people become tired of praying? Namar um ïohi jubab. Because they don't see anything happening. Katno ngut bad nga phi mynjur ong, Pastor, nga duwai hynrei ngam ïohi ïa ka jubab, to ngin rah ka kti. How many of you agree with Pastor saying, Pastor, yes, I have prayed, but don't see any answer? Tang ma nga marwei. Eh, tang katne ngut. Nga ngeit iwei pa iwei kiba shong ha kane ka jaka. I believe each one of you who are seated here. Bad ma phi ba dang peit. And you who are watching. Phin ïa mynjur bad nga phi ong, Pastor, nga duwai ngam ïohi jubab. You agree with us saying that, Pastor, yes, I don't see anything happening. Kam long kumta? Is it not like that? To ai ngin long hok ïa lade. Let us be honest with ourselves. Nga ong phi da ngi wan jingstad em nai pyni, nai pyni than nga long very spiritual, ym ju dei ban ong ïa ruh. That is why, please, when you come to serve, don't show yourself to be very spiritual. Wat phi thok ruh, U Blei jubab lut ïa nga jingduwai. And lie upon it, saying that, no, God answers all my prayers. Lada U Blei jubab lut jingduwai phin ym wan ïeng re na khmat ban duwai ban. If God had answered all your prayer, you'll not come stand here on the altar and then ask for prayer. Lada phi duwai, Trai pynhap kali, la hap noh ka kali, phin ym wan, no, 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 Pastor, Pastor duwai lem ngi wan me da kjat da ka kali. Because if you were at home and praying, Lord, let the car fall upon for me. No, you will come here and ask pastor to pray so that God will bless you because you have been walking on foot. Dei ne em dei? You don't have all the answers for your prayers. Wat U Jisu duwai u ong, Trai ko Pa, lada long ba lah ai ba kane ka khuri kan lait noh na nga. Even Jesus himself prayed, said, Father, if it be your will, let this cup be removed from me. Khuri da khlem lait. The cup was not removed. Khlem lait na. No. Lada U Blei uba U Kpa u khlem jubab ïa ka jingduwai jong U Khun jong u. If the Father himself did not respond to the prayer or request made by his Son. Namar u tip lyngba ka jingïap ka jong U Khun kan don ka burom ka jong U Blei. Because he knew that through his death there would be glory to God. Kynmaw, u dei tang U Jisu uba la kha ïa ka ban ïap na ka bynta jong kiwei. Remember, it is only Jesus who took birth to die for others. Haei ba ha kata ka kut ki la pynkhreh ïa kita ki langbrot ban ai ïa ka jingkñia ha ka Bethlehem ha ka por ba ki dang ïañiew ïa ki briew keiñ. Where in the tower they were, while making this census, they had prepared these lamb or the sheep as a sacrifice. Hynrei ki ong ym donkam shuh ïa ki langbrot, namar u khun langbrot jong U Blei la kha keiñ ha kata ka kut. But then it was said that there is no need of sacrificial lamb because the Lamb of God has come. Ha ka kitab Mika ka kren ïa kata. In Micah, if you read, you will find about this. Namar kato ka por ha Bethlehem ki la pynkhreh ïa kita ki langbrot. Because at that time in Bethlehem, they had prepared these sheep, these lamb. Ïa kita ki khun langbrot ïa ka ban pynheh na ka bynta kata ka niam jong ka jinglait. They had been preparing and raising these lamb for the Passover feast. Namar ka Bethlehem la ong ruh ka jaka kaba don kpu keiñ. Because Bethlehem also known as the house of bread. Kata ka ïing kaba don da uta u kpu, dei namar kata U Jisu u long u kpu jong ka jingim keiñ. That is why Jesus is the bread of life. Hynrei U Jisu u kylla long uta u langbrot, u langknia uba janai na ka bynta ka niam ka jinglait. But he became the perfect sacrificial lamb for that feast. Tip, U Trai u tip lut. God knows everything. Balei ngi don ha kane ka pyrthei? Why we are in this earth. Dei kata don ki jingduwai jong ngi ban ym jubab. That is why there are prayers that God will not answer. Kumba u la duwai u Moses ïa ka jingïap, U Blei u khlem jubab. As Moses prayed for death, but God did not answer. Une u juh u briew Elijah ba nga kren hadien u sa duwai ka jingïap, U Blei um jubab. Elijah himself prayed for death, but God did not respond. Don na phi ruh phi la ong, ni ban kane ka jingim bha ba nga ïap, ainguh U Blei khlem jubab. If you as well have said, instead of living, I would have preferred to die, but God did not answer. Ha ka sngi ka ngam tip ka don ka jingjia bad phi, nga sngew ha kane ka por ha ka mynsiem ngan ong phi don na phi, ka la don ka jingjia jong kata ka jingïalait, phi ong bha ba nga ïap ban ba nga im. The Spirit of the Lord tells Pastor that there is among you out here who have gone through this experience saying that I would prefer to die because when you had experienced that breakup. Hynrei ainguh ba U Blei u khlem jubab ïa kata ka jingduwai. But thank God he did not respond to you. U khlem jubab. He did not answer your prayer. Namar ka don beit ka por ba um jubab. Because there is a time that he will not answer. Hynrei ainguh pat U Blei jong ngi pat. But thank God. Lada ngi long kiba ïaineh pat ha ki jingduwai katkum ka mon ka jong u. If we are earnest in our prayer according to his will, u jubab beit ïa ka jingduwai jong ngi. He will surely answer our prayer. Hooid, ka jingsdang kan wan beit da kaba um ïohi ïa ka jubab. Of course, the initial would be without anything. U Elijah u duwai. As Elijah prayed, hynñiew sien u phah u shakri. Seven times he sent his servant. Hynriew sien u ïoh ïa ka khubor kaba sngewsih bad kaba ktang. Seven times he received this bad news coming to him that made him bitter. Ba ym don ei ei. That there is nothing. Kynmaw ha ka sngi kaba hynñiew. Remember, on the seventh day, U Blei u pyndep ïa ki jingthaw ïa kiei kiei baroh. God completed all his creation. Ha ka jingngam kaba hynñiew sien u Naaman u ïoh khiah. While Naaman dipped himself for the seventh time, he was healed. Ka kynroh Jeriko ka hap ha ka sngi kaba hynñiew. The wall of Jericho fell down on the seventh day. Dei kata wat sangeh ha kaba ym lah. That is why don't stop in saying it is not possible. Namar ka sngi kaba hynñiew ka long kaba lah na bynta U Trai. Because the seventh day is made possible by God. Namar ka Baibl ka batai. Because the Bible says, ha kawei Syiem lynnong ba 18 dkhot ba 44. In verse 44, ka ong kumne, te ha kaba hynñiew sien. And at the seventh time, u ong, ha khmih, don u lyoh uba mih na ka duriaw. He said, "Behold, a little cloud like uba rit kat ki kti u briew. A man's hand is rising from the sea." U te u ong, to khie joit, ong ïa u Ahab, khreh ïa la ka kali bad leit hiar noh, ba u slap un ym khang ïa me. And he said, "Go up, say to Ahab, 'Prepare your chariot and go down, lest the rain stop you.'" Ha kaba nyngkong u ong ïa u Ahab. Initially, he told Ahab, u Ahab dang bam dang dih. While he was eating and drinking, bad u tip ba u Ahab la dep ong ruh em, u dang ïashong ban bam ban dih hi. And despite being instructed, Ahab was still there sitting down, eating and drinking. Bad mynta u phah biang ktien ïa u Ahab. But now again he sends these words to Ahab. Ong ïa u Ahab, khie leit noh, ïoh ka slap kan pynsangeh ïa me. Go up, because see that the rain may not stop you. Bad ka Baibl phi da pule harum pat phi ïohi ïa kata ka jingslap jur kein. Because the following verse you will read about the rain coming down. Ka daw balei? The reason Ka daw ka dei ka jingïaineh jong ka jingduwai ka jong u Elijah. Was the fervent or the earnest prayer of Elijah. Bad u Elijah u long briew kum ma nga bad ma phi. And Elijah, a man of a nature like ours. Um dei uba la kham kyrpang. Not special. Um dei u briew uba kham janai. Not perfect. U long kum ma nga bad ma phi. Exactly like you and I. Hynrei balei U Blei u jubab? But why did he answer his prayer? Namar u ïaineh. It was because of him remaining faithful. Doesn't matter what news he received. Ka long kumjuh ruh ïa nga bad ïa phi. Similarly for you and I. Kam pher ka khubor aïu ngi ïoh. Doesn't make a difference what kind of news we receive. Ym pher phi ïohsngew ba khubor ba u khun ne ka khun la ngop ha ka drugs. Doesn't matter if you hear your son or daughter have been addicted to drugs. Ym pher ba phi ïohsngew ïa ka khubor, phi te ba shakri bha, phi ïohsngew i khun jong phi dang dei tang ka rta 14, 15 snem la don samla. Doesn't matter if you are the one who is serving God earnestly, but your child is already having an affair. Wat nym pyrkhat ba ki briew kin ong aïu, phin ong ni nga te ba shakri U Blei, peit ki khun jong nga pat la long kumne. Don't come and listen to these people or the news that you hear from them saying that you look at you, you are honestly worshiping God, but look at your children. Lane wat nym sngap ïa ka report kaba phi ïoh shisha, kaei ba phi ïoh ka report na u doktor ba kata ka jingpang ka don, ka don. And of course, whatever report you receive from the doctor, yes, you do have that. Hynrei ïaineh ha ka ban duwai. Remain faithful in prayer. Namar U Blei u don ïa ka ban khlaw noh pat ïa kato ka jingpang na ka met jong phi. Because God is there to remove that pain, that sickness, or that disease from you. Compare lada ong ba phi la phim don shuh ïa ka kam, phi la duh lut, phim don ei ei. It doesn't make a difference that you have been expelled from your job or dismissed, that you don't have any job left. Lada phi duk katba duk, wat duk pat ba U Blei um don ha ka jingim jong phi. Because it's okay to be poor, but don't be poor in such an extent that you don't even have God with you. Lada U Blei u don, phi don ïa ka bneng bad ïa ka khyndew bad phi. Because if you have God with you, you have heaven and earth with you. Bad shisien ba U Blei u don, u tip ban pynïeng ïa phi. And if God is there, He knows how to raise you again. Amen. Amen. Hynrei u briew ba duk tam u dei uta ba um don U Blei ha ka jingim jong u. Because the poorest of all poor is the one who doesn't have God in him. Bad u Soitan u kwah ïa nga bad ïa phi pynlong duk kumta. And Satan wants to make us poor to such an extent. Dei kata u ïai kren ha ki shkor bad ha ki jingmut ki jong ngi, haba nga thiah ne kumta ter ter, u wan ong beit, U Blei um ïeit ïa pha. U wanrah ka mynsiem jong ka jingpynrem. U wanrah da kita ki sur. Dei namar kata pha ïohi pha don ha ka ram. Pha ïohi ha kata. Me ïohi me don ha kane ka jingeh, kam don ka jingkylla. Namar ba U Blei um ïeit ïa me, dei kata um ïohsngew ïa ka jingduwai jong me. And that is why Satan comes and speaks these words that are discouraging to us and takes away our spirit and saying that, "Look at you," and condemning us, making us more inferior and saying that we are all in debt and we are useless and there's nothing about us that is good. Bad ngi sdang ban pyrkhat ïa kata. And we begin to think over it. Bad katba ngi dang ïa pyrkhat, And as we are thinking, ka kjit noh ïa ka jingim jong ka jingduwai na nga na phi. It takes away the life of prayer from us. Dei kata u Elijah. That is why Elijah um sngap kaei ba u ong u shakri. Did not pay heed to what the servant said. Bad hynrei u pynsngap ïa u shakri ïa kaei kaba u ong ma u. But he was telling his servant to do exactly what he asked him to. Khie leit, khie leit, khie leit. Go, go up, go up. Hynñiew sien. Seven times. Khlem shym la duh jingkyrmen. He was not discouraged. Pyrkhat u Naaman, haba u ngam ha ka um, shisien, arsien, u khlem duh jingkyrmen. Imagine Naaman, who went down and immersed himself in the water once, twice, thrice, up to seven times. Ka daw ba namar ba u ïaineh u ïohi ka kam ba. But it was because he remained faithful in it, he saw that miracle. Ki khun Israel ki sngap jar beit, ki ïaid ha kata ka kynroh Jeriko, ki nong Jeriko ki ong la bieit kine ki Israel, ki ïaid kai lynñiuh kumne. People of Israel remained quiet, and in silence they went around the wall of Jericho. And while these people of Jericho were looking down upon them and saying they have gone crazy. Ngam tip balei U Blei u shim por haduh hynñiew sngi. I don't know why would God take time up to 7 days. Namar U Blei lada u kwah ha kajuh khyllipmat u la lah ban leh lut ïa kiei kiei baroh bad ban shna lut. Because if God had wanted, at a blink of an eye, He could have done everything and made everything possible. Nga buh ruh ïa ka jingkylli balei U Blei u khlem thaw ïa u briew ha ka sngi nyngkong. So this is a question, why did God not create a man on the very first day? Hynrei u buh ïa u briew ha ka sngi kaba hynriew ba un shna. But it was on the sixth day that He created man. Hadien ba u la dep pynlong kiei kiei baroh, na mynta u briew u sa buh pat ïa u briew. After He had created everything for man, so He created him. Te kata nga sngewthuh ba kiei kiei baroh la thaw ka dei na bynta jong nga bad jong phi. That is why I understand that all things that have been created are for me and for you. Bad shuwa ba kan dei jong nga bad jong phi, ka Baibl ka ong kiei kiei baroh la thaw na ka bynta jong u bad ha u. And before He gave it to us, it was created for Him and by Him. Bad kaba mut lada ngi shakri ïa u ngi tip ka jubab kan wan beit. It means if we serve Him, we know that the answer will surely come. Lada U Jisu u khlem man thait kat u khun U Blei ban duwai 40 sngi bad 40 miet. If Jesus Himself, being the Son of God, did not grow weary or tired for praying for 40 days and 40 nights, Ma nga ma phi lei ngi duwai 4 minit ngi la ïathait noh bok. You and I would be tired praying even for 4 minutes. Te kata wat lada phim ïohi ei ei nga kwah ban ong ïa phi. That is why even if you see nothing, Ngeit ha U Trai. Believe in the Lord. Namar ha ka jingduwai em. Because in prayer, Phi dang suh thied ïa lade ha U Trai. You are growing your roots deeper and deeper in the Lord. Bad phi dang ïai pynkyrpang ïa uta u thied jong phi ba kan ym ïai snoh bad kiei kiei jong ka jingartatien ne ka jingïalam jong ka pyrthei. And we sanctify ourselves so that we are seated deep down in our roots in the Lord. Bad kynmaw ba ka jingpynïeng ka jong U Trai ka la hajan na bynta jong ngi. And we do not go and join with other peoples of this world, but God is raising us and allowing us to stand on the outside. Uta u siej u jrong 70 haduh 90 phut. And this bamboo, as it grows taller and taller, Kynmaw ngi lei ïa ngi un rong noh man shaduh sha bneng de. Remember, God will raise us up to heaven. Lada ngi la sngewthied ïa lade ha U Trai. If we have been rooted in the Lord. Ngin ïeng ha kane ka por na ka jaka shong ka jong ngi. Let us arise up from our seats. To ai ba ngin long kum u Elijah. Let us be like Elijah. Ïa kaei ba ngi la phla ngi la ngeit te. Whatever we have confessed, we have believed. Namar ngi phla da ka jingngeit ha U Trai te. Because we confess by faith in the Lord. Haba ngi la dep phla. When we have confessed, ngeit, believe. Dei kata mynne ngi la duwai sha kiba pang. That is why we had first prayed for the sick. Shu pdiang beit ong Trai nga ainguh la dep khiah. Just receive it and say, "Lord, I receive that healing." Ngi sngewthuh ba mynta ka met jong ngi ka tlot sha. We understand really our body is growing weak these days. Ngim lah ban shah ïa ki aïom ka jingkylla, dei kata man ka aïom kylla ngi ba ïong khlieh ngi khie shit ngi ktah ngi ïoh flu. We're not able to accept or adjust with the change of weather. That is why we get all these weather sickness. Hynrei ngi ong Trai ngi ngeit pat nga dep pynkhiah pat. But we say, "Lord, I believe that you have healed me." Phi la duwai namar ki khun ne, duwai namar u lok ne, duwai namar ka kam. Phi i kat dang duwai lei dang ïohi man ka dang hiran, ïohi man u khun u dang phai dien, ïohi man u lok ruh u dang phai dien shuh shuh man. Because the more you are praying for your family members or your husband or your wife, but yet you see the decline, be it in every sphere of your life or in home. Nga kwah ban ong ïa phi wat peit shuh ïa ki, peit ïa kaei ba ong ka jingkular ka ktien jong U Blei. But let me tell you, you need not look at all these things that are discouraging you or bringing down your spirit, but look up to the Lord. Ngin ïa peit sha U Trai kein. Let us look up to the Lord. Ïa don ha kane ka por phi dang peit hangne. If you are watching us right now, phi ong la kren ïa nga kane ka sngi. And you say, "Pastor, you speak to me this day." Nga don tang kawei ban ong ïa phi. There's only one thing I would like to tell you. Remain Wat lada phim ïohi ei ei. faithful, even if you don't see anything. Namar ka sngi jong ka jingseisoh ka la jan kein. Because the day of bearing fruit is near. Ha ka shithi sha nong Hebru lynnong kaba 6 ka kren ïa kata. Hebrews chapter 6 says. Galatia lynnong kaba 6 ka kren ïa kata. Galatians chapter 6 says. Kumjuh ruh ha ka shithi sha ki nong Korinth kaba nyngkong lynnong kaba 15 ka kren ïa kata. The same in 1 Corinthians chapter 15. Bad kawei ruh ka jingtrei minot jong ngi kan ym long kaba lehnohei. That none of your labor will be wasted. Lada ngi ngin ym man thait shuh kein. If we are not tired. Kynmaw beit lada ngi ngin ym man thait shuh. Remember, if we do not grow tired, ka jingseisoh kan don beit. We shall surely bear fruit. Ïa don ha kane ka sngi. If there is anyone among you this day, phi ong pastor nga la thait. You say, "Pastor, I'm really tired." Shisha pastor phi la kren ïa nga. Yes, Pastor, you have spoken to me. Nga la artatien. I have doubted. Nga la thait ban duwai. I have been tired of praying. Shisha kine ki dei ki sngi. Yes, these are the days. Ong U Blei tharai un ym jubab, kane kam dei ka mon jong U Blei. And we say that maybe God is not going to answer, but this is not the will of God. Phi la thait. You are tired. Phi pyni te kumba long riewblei bha na bha. You show from the outside that you are very godly. Namar phim nud ban len ruh ïa U Blei. Because you don't even dare deny God. Hynrei shisha hapoh jong ka jingjylliew jong ka jingdohnud ka jong phi. But really, at the bottom of your heart, phi tip bha. You know this. Ka jingshakri mynta ka long thait bha. That your service to God as well have grown weary and tired. Trai u ong. But the Lord says, peit ïa u khun jong nga. You are my child. Te kata shithi sha nong Rom 15:4 ka ong. That is why Romans chapter 15 verse 1, 4 says, Kaei kaei ba la thoh mynbarim ka long kum ka jinghikai na bynta jong nga bad jong phi. All things that are written in the ancient times are like a lesson, a teaching for us. To ai ngin ïoh jinghikai na u Elijah. Let us receive this lesson from Elijah. Ba ngin ym man thait kein. That we do not grow weary. U long briew kum ma nga ma phi hi. He was a man just like you and I. Hynrei u ïa duwai ha ka jingduwai. But he remained in prayer. To ai nga ma phi ruh. Let us as well. Phi ong pastor. As you say, Pastor. Shisha. Really. Nga la thait. I have been tired. Phi la kren ïa nga. You have spoken to me. Ngan kylla noh kane ka por. I need to change from now. Nga donkam ïa ka bor. I need the strength. Ainguh namar u Mynsiem Bakhuid. Thank God for the Holy Spirit. Jisu u ong haba nga ngan leit noh. Jesus said, "When I leave, ngan phah ïa u nongïarap. I will send you a helper. Ngan phah ïa u nongpyntngen. I will send you a comforter. Ngan phah ïa uta kein uban ïalam ïa phi sha ka jingshisha baroh. I will send you the one who would lead you to the truth." Nga ngeit ha kane ka sngi. I believe this day. U Trai un pynshait bor ïa phi da u Mynsiem Bakhuid. God will strengthen you by His Holy Spirit. Un pynbaptis ïa phi da ka ding ka jong u. He will baptize you by His fire. Ba phi lah ban ïeng biang kein. That you can stand tall. Phi lah ban ïeng biang kein. You can stand tall again. Nga sngewthuh ka don ka bor ka jong U Trai. I believe there is the power of God. Lada phi sngewthuh phi ong, Pastor. If you understand, you say, Pastor, nga la thait shisha. I have been really tired. Nga donkam ïa ka ding kaba thymmai kein. I need that fire that will renew me. Nga donkam biang ïa kata ka mynsiem jong ka jingduwai kein. I need that spirit of prayer again. Shaei ka la jah ngam tip te, Pastor. Where has it vanished? I don't understand, Pastor. Hynrei nga thrang ha kane ka miet. But I thirst this night. Ngi duwai ha kane ka miet phin ïoh biang ïa kata. As we pray that you will receive that again. Ym dei tang ma phi ka don ka por, wat ma ngi ruh ngi thait hi. Not just you, but even we grow tired at times. Te kata ngi wan man ka sngi ban ong, Trai, isynei ïa ngi. That is why we come daily before the Lord and say, Lord, fill me up with your spirit again. Nga sngew ha kane ka sngi U Trai u don ban pyndap. I feel the Lord is here to fill us up again. Ym pher phi dei samla, phi dei longkmie, longkpa, ne ki khynnah ba nang khie samla. Doesn't matter if you are young or old or elderly. Ngin ïa duwai. We will pray. Phi sngewthuh ban ong, Pastor, nga donkam. If you understand and you say, Pastor, I need it. Nga donkam te, Pastor. I need it, Pastor. Nga donkam ban sngewthied ïa lade ha U Trai. I need to root myself in the Lord. Nga donkam ïa U Mynsiem Bakhuid kein. I need the Holy Spirit. Nga khot ïa phi, phi lah ban wan shane shakhmat kein. We call you Ngin ïa duwai ha kane ka por kein. here towards the front. You can come, we'll pray for you. Hallelujah. Ba ka don lypa ka jingtrei jong U Mynsiem. Yes, we can see the work of the Holy Spirit. Ki don na phi, phi la don lypa, wat sangeh, ïeng beit hajuh shuwa. There is among you, God has already worked upon you. You start praying right now. Don't stop. Don't stop in prayer. Remain in prayer. So all who need prayer, you can leave your seats and come. We will pray for you. Ngin ïa duwai ha kane ka por. We will pray for you. U Trai u don ïa ka ban leh kiei kiei kiba khraw kein. God is here to work his miracle, great things. Great things to show. He is here to pour out his spirit upon you. Even for you who are watching us right now. Phi ong nga la thait. If you say, I have been tired. Kane dei ka sngi U Trai u don ban pynshait bor ïa phi ruh. This is the day that God is going to strengthen you. Oh, u don ïa phi ruh ban pynshait bor. And we know that God is going to strengthen you. Nga khot ïa phi shane shakhmat, phi lah ban wan ha kane ka por. As we call you who are here, Phi lah ban wan hangne, ba don hangne. You can leave your seats, you can come. Wat map mano ban wan shuwa, wan kloi. Don't wait for others to move first. Wan kloi ha kane ka por, ngin ïoh ban ïa duwai. You need to hurry up. Ka don ka jingtheh bad ka jingtrei ka jong U Mynsiem. There is a pouring, outpouring of the Spirit and the work of the Spirit. Bad kumjuh ruh ïa phi kiba peit ïa ki jaka bapher bapher. And similarly for you who are watching us from all different places, Ka don ka jingtheh bad ka jingtrei kein. There would be an outpouring and a work of the Spirit. Wan kloi kein. Wat wan da lawei. Come, don't come after the service is over. Mynta, ong U Trai. Right now, says the Lord. Hallelujah. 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 Phi sngewthuh ba ka jingim ka jong phi mynta ka long tlot, ka long thait. If you understand that your life have become weary and tired, Ngin ïa duwai kein. We will pray. Wan. Come. Wan. Come. Don na phi, phi ong balei ka jubab kam wan. If there's among you saying that, why have answer not come? Namar ka jingduwai ruh kam kiew te. Is it because even prayer doesn't go up? Namar phi la thait noh kaei ka khubor phi ïoh. Because of the news that you receive, you have become tired. Ngin leit ban ïa duwai lada dei tang kine ki lai ngut nga lah biang kata lada ym don ba don shuh. We will pray if it is only these three. If you need it, please come. Don't make yourself to be called 10 times over. Ngin ïa leit ban ïa duwai noh ha kane ka por. We will pray. Nga kyrpad ïa ki pastor kin sdang ban buh kti noh. We request the pastor to lay hands upon them. Hallelujah. Nga kyrpad ïa ka praise and worship ha kane ka por kin sdang ban ïa mane noh. Hallelujah. Jisu. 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 Nga donkam. Nga donkam. Hallelujah. Nga donkam ïa me. Nga donkam. Nga donkam. Nga donkam ïa me. Oh, nga donkam. Nga donkam. Nga donkam ïa me. Oh, nga donkam. Hallelujah. Nga donkam. Nga shim ïa kane ka kamra, Trai. Nga donkam ïa me. Oh, nga donkam. Nga donkam. Nga me Trai bad shisien. Jisu. Ïa me, oh, nga donkam, nga donkam, nga donkam ïa me. Hallelujah. Ngi donkam ïa me. Ngi donkam ïa me. Oh. Ngi donkam ïa me. Ngi donkam ïa me. Bad ha kane ka por katba ki shakri ki jong U Trai kin ïa buh kti halor kine ki khun ki jong U Trai ha kane ka jaka ban ïoh ïa kata ka jingpynsleh kaba thymmai ha ka jingim ka jong ki. Ba U Trai un ïa pynpaw shisha ïa ka bor ka burom ka jong u bad ki kambah ki jong u ha ka jingim ka jong ki. Ngi ngeit ha kane ka por bad ma phi ruh kiba peit ïa ngi na ka jaka, na ka ïing kaba phi don. Phi don ha kane ka por, nga ïohi phi don ha kata ka jingthiah pang ka jong phi, ha kata ka hospital, phi don ha kata ka jingsumar. Hynrei ngi ngeit ba U Trai u long U Blei halor ka doh baroh. U Trai u long uta uba la thaw ïa nga bad ïa ngi lang iwei pa iwei. Bad uba tip ïa kaba shapoh bad kaba shabar ka jong ngi. U Trai un kyrkhu ïa phi baroh ha kane ka por, ngin ïa duwai. Phin shem shisha ïa kata ka jingpynkhiah ha ka jingim ka jong phi. Ym tang ïa ka doh ka jong phi, hynrei khamtam eh ïa ka mynsiem ka jong phi, ïa ka jingmut jingpyrkhat kaba wan ha ka jingim ka jong phi, kaba pynartatien ïa phi, kaba pynthait ïa phi, kaba pynmanthait ïa phi ban suki bad ban tud ha kata ka jingduwai, ha kata ka presence ka jong U Trai. Ngin duwai kane ka por, U Trai un pynthymmai bad pynshait bor ïa phi. Pdiang ïa kane ka jingduwai, pdiang ïa kane ka bor kaba wan na U Trai ha kane ka por. Ngin duwai na ka bynta jong phi. Phi lah ban kane la ki kti ha ka screen ka jong phi, ban kane la ki kti kum kata ka dak kaba phi rah sha U Trai ha kane ka por, ban pdiang ïa kata ka bor ka jong U Trai. Ngin duwai lang ha kane ka por lem bad phi na ka bynta jong phi. Trai ko Pa, ngi wan ha khmat ka jong me ha ka kyrteng U Jisu. Ngi wan ban ainguh ken Trai ïa ka kyrteng ka jong me ken Trai Jisu baieit, kaba don bor ken Trai. Bad me me long U Blei, A Trai Jisu, ba la wan sha kane ka pyrthei ken Trai na ka bynta ka jong ngi ken Trai Jisu. Naba me la ïeit ïa ngi katta katta ken Trai ko Pa. Mem shym la bynnud ken Trai, mem shym la artatien, mem shym la sangeh ïa lade ken Trai hangtei ha ka khet ka jong me ken Trai. Hynrei me la kloi ken Trai ban wan hiar ken Trai Jisu hangne ken Trai, kaban pynim ïa ngi ken Trai Jisu. Naba kiei kiei baroh ken Trai ki la long na ka bynta jong me ken Trai. Ngi long na me ken Trai, bad sha me ngi wan ken Trai Jisu baieit ha kane ka por da ka jingngeit ken Trai ko Pa. Kumba ngi ïohsngew ken Trai kane ka ktien ken Trai Jisu, kumba u Elijah Trai baieit u la long uta u briew kum ma nga bad ma ngi lang kumjuh, A Trai Jisu. Ba me me la pyndon burom ïa u ken Trai ko Pa, ïa kata ka jingduwai ka jingkyrpad kaba u wanrah sha me ken Trai Jisu. Wat lada ha ka por kaba hynriew sien kaba u phah ïa uta u shakri, A Trai, um ïohi ei ei, A Trai, um ïohi kata ka kambah ken Trai, um ïohi uta u slap ken Trai Jisu. Hynrei haduh kaba khatduh u la ïaineh ken Trai ko Pa, bad hangta u la ïohi ken Trai ka burom ka jong me, ka sangti Blei ka jong me ken Trai Jisu, ba wanrah ken Trai ïa uta u slap ken Trai Jisu, ïa uta u lap bah ken Trai ko Pa. Ngi da duwai ken Trai ha kane ka por ken Trai Jisu, ba men hiar ken Trai uta u lap bah jong ka jingkyrkhu ken Trai, uta u lap bah jong ka jingpynkhiah, u lap bah jong ka kambah ken Trai na ka bynta kine ki khun ki jong me. Ngi ïohi ken Trai ki rah la ka kti sha me ken Trai Jisu, kum ka dak sha me ken Trai, kaban pyni ïa lade ken Trai baieit ba ki ap kyrmen ha me ken Trai Jisu. Ki la ïa wad ken Trai kata ka jingïarap nangne bad na shathie ken Trai Jisu. Hynrei kim shem nanong nangno ken Trai, naba ki tip ken Trai ka ktien ka jong me ka ong, A Trai, ka jingïarap ka wan tang na me ken Trai. Dei ma me, A Trai Jisu, uba kloi ken Trai ban wan ïarap ïa ngi ken Trai Jisu ko Pa. Aiti ma me, A Trai Jisu, ha kine ki khun ki jong me ken Trai, kiba ap kyrmen bad ba ki ngeit ha me ken Trai Jisu. Ki la manthait ken Trai baroh kine ki sngi ba ki bna ken Trai ïa kaei kaba ki la ud ha khmat ka jong me ken Trai, kim ïohi ei ruh em ken Trai Jisu. Hooid, A Trai, kane ka khun ka jong me ken Trai, ine i longkmie ken Trai iba la duwai na bynta i kurim jong i ken Trai Jisu, la bun bun snem mynta ken Trai. Um shuh tang ki sngi ki taïew ki bnai, A Trai, i la duwai da ki bun bun snem ken Trai. Hynrei im ïohi ken Trai ka jingkylla ha ka jingim ka jong i ken Trai Jisu. Pynban u ïohi ken Trai beit kata ka jingdum kaba wan ban tap ken Trai halor ka jingim ka jong u ken Trai ko Pa. Hynrei ngi ngeit ken Trai kane ka la dei shisha Trai kata ka sngi ïa kaba me men pynpaw ïa ka burom ka jong me ken Trai ha ka jingim ka jong u ken Trai Jisu. Ha kata ka jingduwai ba ka la duwai baroh kine ki snem ken Trai, ma me men jubab ken Trai Jisu. Une u khun u jong me ken Trai ba ap ken Trai kata ka kam ba ka jong me ken Trai Jisu. Ha ka jingtrei ka kam ka jong u ken Trai ko Pa, me jubab ha kane ka sngi ken Trai Jisu. Un ïohi ken Trai ïa kata ka sangti ka jong me ken Trai. Un ïohi kata ka jingkyrkhu ka jong me ken Trai. Haba um man thait shuh ken Trai, u ïaineh ken Trai Jisu haduh kaba kut ken Trai, haduh ba un da shem ken Trai kata kaba me me la jubab ïa ka jingduwai ka jong u ken Trai. Ngi da duwai ken Trai, ngi da nga ainguh lypa ken Trai. Ngi ïohi ka kam ba ka jong me, ka jingpynkhiah ka jong me ken Trai ha kine ki khun ki jong me baroh ken Trai. Don kane ka khun ken Trai ha kane ka por, A Blei, ba ap ïa kane ka jingpynkhiah ha ka met ka jong ka. La bun bun snem mynta Trai, ka la shu man thait ken Trai, ka la shu ring ken Trai kata ka met ka jong ka ken Trai ko Pa. Hynrei ngi ngeit ken Trai kane kam dei kaba kut ka jong ka ken Trai Jisu. Ka sngew ban aiti noh ïa lade ken Trai ïa ka mynsiem ka jong ka sha me. Hynrei ngi ngeit ken Trai ko Pa, kumba ka ktien ka jong me ka ong, A Trai baieit, ngin ym ïap hynrei ngin im ïa ka ban pynbna ïa ka jingleh ka jong me ken Trai. Ai kane ka khun ken Trai kan ïoh ïa kata ka ktien jong ka jingpynim ken Trai ha kane ka khyllipmat ken Trai. Kane ka met kaba la swai ken Trai, kane ka met kaba la ïatyrkhong ken Trai Jisu. Me ai bor ken Trai kumba ma me me la ai ka jingim ken Trai wat ha kita ki shyieng kiba tyrkhong ken Trai Jisu. Nga ngeit ken Trai ko Pa, pynim, A Trai, revive ma me ken Trai sa shisien pat ken Trai kane ka khun ka jong me. Ngi duwai ken Trai namar kine baroh ken Trai kane ka por, kam ba ka jong me ken Trai, kin ïohi ken Trai ïa ka jubab ka jong me ken Trai Jisu ha ka jingim ka jong ki. Hynrei tang kane kawei, A Trai Jisu, kaba me me kwah na ngi iwei pa iwei ken Trai, kaba me kwah na kine ki khun ki jong me kiba ap khmih ha me ken Trai, ka dei ba kin ïaineh ha kata ka jingduwai. Kin ym man thait ken Trai ïa ka ban kyrpad sha me. Kin ym man thait ken Trai ka ban ud sha me ken Trai Jisu. Ngi duwai ken Trai namar kine ki khun ha ka kyrteng U Jisu. Amen.